Ka number Jowai kaba 30. Number Jowai kaba 30. Kaba ong Laba Jingkyrkhu. 35 kaba, 35 ka dei ka kot, bad na ka kot Jowai ka dei 348. Na ka kot Jowai ka dei 348, bad na kane ka kot ka dei 35. Ïa la jingkyrmen nga la tei ha snam U Jisu ba ai jingshisha ïa baroh ha pyrthei. La U Jisu long Ïa nga, ba la ka hok u tang ïa nga, ban ïeng ha khmat ka kyrpang. U Khrist nga ïeng mawsiang riewsiang, lait na u long ka tih ba jem, lait na u long ka tih ba jem. 37 na kane ka kot, bad 248 na ki kot jingrwai. 248 na ki kot jingrwai, 37 na kane ka kot. Nga wan ban rwai ha la mynsiem ba ïa nga la peit. Nga wan ban rwai ha la mynsiem ba ïa nga la peit. Ba ïa nga la peit. Ba ïa nga la peit. Ïa ko kyrteng U Trai. Ba ïa nga la peit. Ïaroh ïa ka kyrteng U Trai. U Khrist uba kynmaw, ba ïa nga la peit. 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 Ïa ko kyrteng U Trai. Ba ïa nga la peit. Ïaroh ïa ka kyrteng U Trai. Nga don u nongpynïaid ba shisha, ba ïa nga la peit. U pynlong baroh ki jingma, ba ïa nga la peit. Ba ïa nga la peit. Ba ïa nga la peit. Ïa ko kyrteng U Trai. Ba ïa nga la peit. Ïaroh ïa ka kyrteng U Trai. Nga don jaka ba treh ïa nga, ba ïa nga la peit. Hangta ngan shong ha la ka, ba ïa nga la peit. Ba ïa nga la peit. Ba ïa nga la peit. Ïaroh kyrteng U Trai. Ba ïa nga la peit. Ïaroh ïa ka kyrteng U Trai. Ka jingrwai kaba bud kaba 38. Ka jingrwai kaba bud kaba 38. Na ki kot jingrwai ka dei 560. Na ki kot jingrwai ka dei 560. Kaba ong lynti bneng ka dei da ka diengphna. Nga lah ban poi sha nyngkong da ka diengphna, kum don kawei pat ka. Nga lah ban poi ba kyrdoh ka ïa, ïa ka diengphna. 41, kaba ong ha ka jingsawa ka Turoi. Na ka kot jingrwai ka dei 120. Na ka kot jingrwai ka dei 120. Na kane ka kot ka dei 41. Ha ka jingsawa ka Turoi, ka ri kut jingïalang, ïa U Blei ha ka wah paralok. Ha ka Trai nga pdiang u pyrshang, u bym ïa ki baroh lang, ka lyngneng ka long jingïalang ki riewhoi. Ka jingpyni ka long ha ka jingsawa ka Turoi Jubili. Ka jingpyni ka long, ka jingpyni ka long jingïalang ki riewhoi. Angel U Trai un pynta ba por ka long dang shu, ïa lum tang ban ïohi ïa la ki long. Ba ïa shem nang hangta ruh ba long ïa ka shu, ka jingpyni ka long jingïalang ki riewhoi. Ka jingpyni ka long ha ka jingsawa ka Turoi Jubili. Ka jingpyni ka long, ka jingpyni ka long jingïalang ki riewhoi. Ka jingpynshiar ka Turoi, ko ki kumba ki long, ngin sa ïohi ïa U Trai kumba u long. Noh ka ding ngin ïohsngew wan ki ba la kyrkhu u rong, ka jingpyni ka long jingïalang ki riewhoi. Ka jingpyni ka long ha ka jingsawa ka Turoi Jubili. Ka jingpyni ka long, ka jingpyni ka long jingïalang ki riewhoi. jingïalang ki riewhok. Ka jingpynlong ha ka jingsawa ka Trai Jubili. Ka jingpynlong, ka jingpynlong jingïalang ki riewhok. Kane ka dei, shuwa ba ngin ïateng biang jingduwai, kane ka dei ka jingkyrpad ïa ki hep ki barit ki jong ngi. Ka don ka divine service ne ka jingïaseng arsien kaba kyrpang na ka bynta jong phi ki hep ki barit. Yn shim da ki missionary kiba wan na Falakata, ki 1000 missionary. Te sngewbha ban leit biang sha kato ka jaka kaba phi don Sabbath School mynne. Sngewbha ban leit biang shatei, ka don ka program kaba kyrpang bha kaba yn shim da kine ki missionary ki jong ngi. Sngewbha ban ïaleit biang sha kato ka jaka ba phi ïadon mynne mynstep. Ki la ap ïa phi, ki ym don khynnah, sngewbha ban pynbna. Te nga kyrpad ïa phi ba phi sngewbha ban leit sha kato ka jaka kaba phi don jingïaseng mynne mynstep. To kaba bud, ngin duwai da kaba number jingduwai kaba 42. Na ka kot jingduwai ka dei 116. Na kane ka kot jingduwai ka dei 42, kaba ong, ynda kyrteng yn khot hangta. Ynda ka Trai U Trai kan ri ba por ka long nang shu. Seh kan mih kaba ne ba seh ba. Ong ki ri ko sha shi yang ba ki ïalum long na u. Ong ki kyrteng yn khot ngan don long kata. Ong ki kyrteng yn khot hangta. Ong ki kyrteng yn khot hangta. Ong ki kyrteng yn khot hangta. Ong ki kyrteng yn khot ngan don long kata. Ong ki step pyrnai kiba ïa U Khrist kin Burom jingmihpat jong u kin ïoh bynta. Bad ki jied jong u kin ïalum lang bad. Ong ki kyrteng yn khot ngan don long kata. Ong ki kyrteng yn khot hangta. Ong ki kyrteng yn khot hangta. Ong ki kyrteng yn khot hangta. Ong ki kyrteng yn khot ngan don long kata. To kynthei namar u kynrad ban ïa ba u dang stad. Ba ïa jingkitbah jong u ngin ïa pynbna. Te ka jingim kan wai bad ka jingtrei ruh kan dei. Ong ki kyrteng yn khot ngan don long kata. Ong ki kyrteng yn khot hangta. Ong ki kyrteng yn khot hangta. Ong ki kyrteng yn khot hangta. Ong ki kyrteng yn khot ngan don long kata. Na ka jingduwai na kane ka kot jingduwai ka dei 46, kaba ong jai kat ki bamut. Bad ka kot jingduwai ka dei 186. To ka por kam shah shuh ïa ngi ba ngin nang rwai sah, to, nga ai khublei ïa phi baroh kiba la shim mynta kane ka jingrwai lang. Katno ngut na pdeng jong phi phi sngewsyaid ïa u mynsiem? Haba nga ong ïaroh ïa U Trai, phi ong kumno? Amen. Ïaroh ïa U Trai. Phai sha kadiang, phai sha khmat, wat phai sha ba palat, phai tang kiba hajan. Ïa khublei, ïa ong U Trai u long babha. To hashwa ban sdang ïa kane ka jingïaseng kaba ar ha kane ka Youth Convention kaba 32, na ka liang ka jong nga kum u nongïalam uba rim jong ka seng samla, nga kwah ban pdiang sngewbha sa shisien ïa ki delegates jong ka Khasi Jaintia Adventist Youth Federation. Kane ka Youth Convention ka la break ïa ka record na ki Youth Convention baroh. Namar ka dei ka Youth Convention kaba bun khynnah tam na baroh ki jingïaseng samla kiba la lah pynlong. Nga kwah ban pdiang sngewbha ïa ki para bangeit kiba wan na jngai, kiba wan na jan, kynthei bad shynrang. Ngi pdiang sngewbha ïa ki movement kiba la ïadon ryngkat bad ngi, bad nga sa pdiang sngewbha biang ïa ki shisien. Ngi pdiang sngewbha ïa ki, ïa i nongkren ba kyrpang jong kane ka jingïaseng, Doctor Coverson Nanglu. Ngi pdiang sngewbha ïa i bad shibit ruh nga sa pynithuh kham bha. Namar ka por ka ïai step, nga shu shim ïa ka bynta kaba lyngkot ha kane ka por. Ka Balang Nongpoh ka da kmen eh ban pdiang ïa ka Youth Convention ha kane ka balang ka jong ki. Na ka liang ka seng ngi la sngewnguh eh ïa ka balang hangne ha Nongpoh ba ka la troi shitom hapdeng ki jingeh kiba bun. Bad mynta da shisha ngi ai ka burom sha U Blei bad ngi ïohi ba ka jingïaseng ka long kaba jop. Ngi kwah ban ai khublei ïa ka ïing ka sem jong i Mrs W B Khapteng, iba ki dkhot i ïa i da i ma. Lada kam don ka skul, ka building jong ka skul Alpha, nga ngeit ngin ïa jynjar. Blei da shisha u la kyrkhu ïa ki para bangeit. Ngi ïa long kumne kumba ngi lah ban long. Dei namar ba U Blei u la kyrkhu ïa ki para bangeit. Nga kwah ruh ïa ki para bangeit baroh ban ïa kynmaw ha ka jingduwai ïa ka ïing ka sem jong i ma. Baroh phi ïa tip, dang shen ka don ka jingjia kaba sngewsih. Hynrei ngi sngewnguh ïa U Blei namar kane ka jingïaseng ka pyntngen ïa ki, ka pynkhlad ïa ki. Kane ka jingïaseng ka pyntngen ïa ki. Nga kwah ban ai khublei ïa ki officer jong ka Khasi Jaintia Conference, ki pastor. Nga ngeit ngan ïohi hangno phi don pastor, Pastor W Lapasam, i president jong ka Khasi Jaintia Conference ngi phi don hangne. Nangta Pastor Aibok Khapran phi ïa don hangne. Nga kwah ban ïohi. Oh, don ba ong ïa i don. Nga kwah ban pdiang sngewbha ïa ki officer jong ka conference, ki ïa kyrshan radbah ïa ka seng samla. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa ka history kaba lyngkot ha ka sngi kaba sdang jong ka jingïaseng samla. La pynpule ïa ka history jong ka seng samla. Bad kiba bun ki khun samla kiba wan sha ka jingïaseng ki la ïathied ïa la ki jong ki kot jingrwai, namar hapoh ka kot jingrwai ki don ki jingkdew ïa ka history jong ka seng samla. Na ka bynta ban pyrto, ngan ong ban pyrto ïa kaei kaba U Blei u la leh na ka bynta 45 snem. Hooid, ïa la dap 45 snem ka jingïaid lynti jong ka seng. Ka dei naduh 30 tarik jong u snem, ïa ba la, ngan ong u snem ba mynta ngi dap 45 snem, jong u bnai November. Namar ka don ka IYC hangtei ha ATS, ka jingïaseng kaba kyrpang jong ki samla baroh ka India, Ngim shym la lah ban pynïaid bha ïa kane ka program namar ka ïathuh. Hynrei nga sngewkwah ban kdew khyndiat na ka bynta ki para bangeit baroh kiba ïa wan sha ka jingïaseng Jaintia kaba don hapoh Khasi Jaintia, la seng ha u snem 1977, ha ka 30 tarik u November, da ki samla jong ka balang ha Laitumkhrah, Shillong. Kane ka dur ka don hangne, hangne ki don ki pastor jong ngi, mynshuwa ki dei ki hero, ka style jong ki u shñiuh, la pynta ter ter. Tangba kam shai ba kane ka sngi. Ba nga kwah ban ïathuh ïa phi ba la pynlong ïa ka youth meeting lane ka jingïaseng samla kaba rit kaba nyngkong, ka dei ha u snem 1985 ha ka balang Laitumkhrah. Bad kata ka jingïaseng ka dei tang kiba hajan. Ba la pynlong ha u snem 1985 kumba nga ong. Ka dei ka snem ba la kha ïa nga. Lada phi kwah ban tip mynno kha ïa i Pastor S. Khamang, dei ha u snem. Bun kiba ong ïa nga phi la dap palat 10 snem ne, ong ïa. Ha u snem 1987, ha ka 14 tarik haduh 17 tarik jong u January, la pynlong ïa ka Youth Convention kaba nyngkong eh ha ka Khasi Jaintia, ka dei ha ka balang Mawkaiong. Nyngkong ïa kane ka seng samla la ai kyrteng ka Khasi Adventist Youth Association, KAYA. Bad hadien ha ka jingïaseng kaba la long ha Thangshalai ha u snem 1992, la ai Khasi Jaintia Adventist Youth Association. Ha u snem 2020 la adopt sha ka kyrteng Khasi Jaintia Adventist Youth Federation. Jong ka seng samla. Hynrei ki para member baroh ki ong to ngin ïa 55 snem namar ngin sa ïoh ïa ka Golden Jubilee, ka jingdap 50 snem. Bad ha kane ka por ngi don i jingpynkhreh iba rit iba ngi kwah ban ai na ka bynta kine ki nongïalam jong ngi baroh kiba la long tang ki officer jong kane ka seng samla. Ine i dei jingai ba rit ba nga kwah ban ïathuh sha phi ba ha ka Golden Jubilee nga ngeit kin ïapynkhreh ïa ka jingai kaba pher. Kane ka dei ka cover jong ka kot jingrwai kaba ngi print ha kane ka Youth Convention. Ki don ki dur jong ki nongïalam baroh. Hapoh ka kot jingrwai ruh ki don ka history kaba bniah jong ka seng samla. Bad ïa kane ka history ka shim por haduh shi snem ban wad jingtip bad ban record ïa ka. Namar ba ki don ki nongseng kiba ym don hangne ha ri India, kiba don shabar jong ka ri India bad kumta ter ter. Te nga kwah, nga kyntu ïa ki samla kiba la pynbeit ban ai ïa kine kiba ngan pule kyrteng ha kane ka por. Ngi don ka calendar jong ka seng samla. Nangta ngi kwah ban ai sha ki ïa ka kot lyngkdong ba ki lah ban ïohi ka dur bhabriew la jong kita kiba la sdang ïa ka seng samla. Te ngan pule ïa kine ki kyrteng, sngewbha phi lah ban shim kawei ka kot jingrwai, kawei ka kot lyngkdong hano bad kawei ka calendar. Nga kwah ki samla ka tu ni ban ïarap. I Pastor Doctor Boxer Kharteng i don hangne. Nga kwah ba in ïeng. Ma i i dei u advisor uba nyngkong eh hadien ba la seng ïa kane ka seng samla. I don hangne. To nangta nga kwah ban pule ïa ka kyrteng jong i Elder R P Blah, i don hangne, sngewbha ïeng. O, i don shadien. Sngewbha ai ïa i. Nangta i Bah James Wajri i la ai ka khubor sha ngi ki samla ba im lah ban ïadon, bad kumjuh i la ai ruh ïa u synñiang na ka bynta kane ka Youth Convention. Bad i pynpaw ba ka dohnud ka jong i i kwah ban don. Bad ka dohnud ka jong i i pynpaw ba i kynmaw ïa kane ka seng jong ki samla, namar ma i ruh i la dei uwei na ki nongseng. Nangta i Elder C Nongsiej i don hangne. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ko ki para bangeit, i Elder C Nongsiej i dei uwei na pdeng iba bat kam slem tam ha ka seng samla. Naduh ba la seng dei ba la bat kam bun snem tam. I la bat kum u president, kum secretary, kum treasurer, don ki snem ba i bat lai tylli ki kam. Ka jingdon ka jong i ngi sngewheh mynsiem, i la long ruh u youth director. Nga sngewlum ka mynsiem haba nga pule ka history jong ka seng samla. Nga ïoh dei namar ka jingdon jong kine ki rangbah jong ngi, ki dei i ka lawei la tha jong ki khun ba mynta. Ba ngi long kumne kumba ngi long. Nangta i Pastor C C Dkhar i don hangne. Namar i wan shane Shillong i don hangne. Precious Nongkhlaw, Sbaya, samla Sbaya rop. Ym dei tang kine ïarap, alai ïarap. Precious Nongkhlaw. I Kong Beautyla Khapran. Lada don i kpa lane khun sngewbha ïarap mynsiem. Nangta i Bah Weston Nyota. Weston Nyota, pynshem ki pyrsa mano mano, pynshem namar jong i. Nangta i Kong Bahun Songthiang, nga kyrpad ki khun mano mano. Nangta i Sir Panbun Phawa, ki khun ki don hangne. Pynshem i Pastor Aibok Khapran. Sngewbha ïa, kine ba nga pule kyrteng sngewbha ïa, i don i kong ne, sngewbha ïa peit lem ki samla, ita i Kong Bahun Songthiang. Pastor Aibok Khapran sngewbha ïa, o sngewbha ïa mo ba ngi pule kyrteng ta ïa. I Bah Nelson Nongkhlaw, kine ki dei kiba la ju bat ïa ka kam kum ki nongïalam ha ki por kiba la leh noh. Nelson Nongkhlaw don hangne, sngewbha ïa. Bah Kupar Kharbuli, i Sir Bah Kupar Kharbuli, Bah Holding Nyota, I Duh Sangki Lamare, hai phi don, sngewbha ïa. Pastor S Nyota, i don photo, samla, i don photo. Pastor S Nyota, i Sir Banke Nongkhlaw, Bah Wanpyndap Kharmalki, i kmie i don hangto, nga kwah ba i kmie ïa nga, i kmie hangne i don. Ïa, ïa, ïa. To ai i kmie. Ba i kmie shu sarong ba u khun la trei shitom. Ba i la shu sarong. Shim lem. Next, i Sir Bah Kupar Kharbuli, nga i kmie i don hangne. Oh, ta ïoh, khublei shibun. Nangta i Miss Pynbiang Suiam, i don hangne. Pastor W B Nyota, i don sha kane ka liang. Rimiki Syntang, Kyrsai Nongkhlaw, Pynwandur Dkhar. I Sir Pynwandur Dkhar. Kumjuh ruh nga kwah ban ai sngewbha na ka liang ka seng. I Sir Pynwandur Dkhar don hangtei. Sngewbha map ïa ngi namar ka por ka dei kaba lyngkot. I Pastor K B Khapteng, iba la ju long iwei na i pastor iba ju kynmaw ïa ka seng samla. I Pastor Doctor K B Khapteng, hangno phi don? Nangta i Mrs W B Khapteng, i Pastor W Lapasam, To ha kane ka por nga kwah ban pynithuh ïa kine ki officer kiba thymmai. Mynnin ka sngi ngi la jied ïa kine ki nongkitkam kiba thymmai na ka bynta ka seng samla. I president jong ngi ba la jied thymmai, Chan Dimitri Nongtdu, sngewbha ïa wan ïa khmat. Nangta ngi don ïa i vice president, phi lah ban ai, ko ki samla kine ruh. Vice president Sylvester Shangpliang, wan shakhmat. Nangta i secretary jong ka seng samla, Heimonmi Mawlong, nga sa pynithuh biang ïa ki ynda ka la poi hangne. Nangta assistant secretary Teilin Nongspung, treasurer Kynsai Nongkhlaw, bad assistant treasurer Allen Lyngdoh Mawngai. Sngewbha ban ïeng shuwa hangne. Namar kim pat ithuh mano ba dei president, shu i ba ïa wan hangne. To kine kiba nga pule kyrteng ki officer ba thymmai nang ïa wan shane. Nga kwah ban ithuh ïa phi ba ka seng samla kam shym poi pyrkhat. Lehse ka lockdown kan nok ïa baroh, ym don jingïathoh, ym don ei ei, ym don function, ym don ei ei. Ngam poi pyrkhat ba ngi don bun ki kyrteng kiba ngi kwah ban pule ha kane ka por. Kiba dang shu dep ïathoh na u snem 2020 haduh mynta u snem 2022. Te kine kiba pule kyrteng sngewbha ban wan shakhmat. To shuwa ban pule ïa ki kyrteng, nga kwah ban pynithuh shisien. President Chan Dimitri Nongtdu, pyni kti kamon jong phi shuh. Namar ki ong kiba dei ban long president ki dei ban long kum ma nga shuwa ka kti. Te me i la ïoh. Te lada ki kwah ban long president next, ka kti dei ban long kum ngi. Ta. Nangta vice president Sylvester Shangpliang. Me i la sngewbha me. General secretary jong ka seng samla Heimonmi Mawlong. Nangta i assistant general secretary Teilin Nongspung. I treasurer jong ngi i dang bun kam ban pynkhreh bam hangtei. Namar ba ka balang hapoh ki kwah ban ai special, ki kynmaw ïa ka jingtah bam jong ki bahoi. Te im shym la lah ban don hangne. I assistant treasurer jong ka seng samla Allen Lyngdoh Mawngai. Mynhynnin ka miet la ïa duwai kyrpang na ka bynta kine. Nga kwah ïa phi ki para bangeit ha la ka dohnud jong phi ban ïa duwai kyrpang na ka bynta kine. Te nga kwah ban khot ïa i Pastor Aibok Khapran ba in wan shakhmat. Nga kwah ruh ban khot ïa i Pastor W Lapasan, ngam ïohi ïa i. Pastor Aibok Khapran, sngewbha ban wan shakhmat. To shuwa ban khot ïa kine ki pastor jong ngi, ki pioneers, ki nongseng ïa ka seng samla, ki don shibun ki jingthoh kiba ki kwah ban pynpaw. Ngan ong ïa iwei na i samla jong ka balang ka jong ngi ba in pule ïa kawei ka jingthoh kaba lyngkot haba ïadei bad kane ka jingïaseng samla hangne ha Nongpoh. Te ngan khot ïa i ban wan shakhmat. Ka jingthoh ka ong kumne: Dear samla jong ka balang, sa shisien phi la ïoh biang ka lad ban ïadon lang ha ka youth camp ha Nongpoh lem bad ka jingkyrkhu ka Alpha Higher Secondary School. Nga ainguh ïa U Blei ba phi don kum kane ka lad bad ka kabu. Wat lada ngam lah ban ïadon ryngkat bad phi, hynrei nga kynmaw ïa kane ka camping. Kane ka jingïakynduh ka wanlam shibun ki jingkyrkhu. Ka ïarap ïa phi ban ïa ithuh iwei ïa iwei. Kumno ngin ïa ïeit khlem ïa ithuh shuwa? Kumno ngin ïakynduh lada ki lynti kim ïalam sha kajuh ka jaka? Ka jingïakynduh lang kum ha kane ka camping ka ai mynsiem ruh de bad pynshit rhem ïa phi ha ka jinglong dkhot bad jingïeng skhem ha ka jingngeit. Kham eh ban pynmeh ding tang da kawei ne ar ki ding phyllaw. Hynrei lada don palat ïa ka ar, ka ding ka meh bad ka rhem. To ïeng skhem, bad ïeng rasong ha ka jingngeit. To mad ïa ka jingkmen bad jingsngew sarong kum u Khristan Seventh Day Adventist. Khublei. Uba burom bad kynmaw ïeit ïa phi, Doctor Pastor Boxter Kharbteng. Khublei shibun Pastor. Katno ngut kiba dei ki lypa longkmie kiba ïadon lang ha kane ka por kiba la ju ïathoh samla? Don hangne? Ki lypa longkmie kiba la ju ïathoh samla don hangne? Ba ïadon lang shijur ha kane ka por. Don hangne kiba la ju ïathoh samla? Balei phi lehrain ïa ka por jong samla jong phi? Don hangne? Nga kwah ban ïohi ki kti. Rah kham shijur. Kiba ïadon lang shijur hangne. Kam phi. To ale wan shakhmat. Ngi kwah ba phin, da ka kti jong phi ba phin ai ha kine ki new couple, ale wan shakhmat. Haba kyrpad kyrdoh da ki kmie ki kpa kiba la ïathoh. Sngewtynnat. Ale wan shakhmat. Don hangne, kiba, to ale shakhmat. Ngi don ka kam na ka bynta jong phi ba phin ïarap lem kawei. To nyngkong nga kwah ban khot ïa i Pastor Aibok Khapra. Sama, sama shim. Nambar, ki shijur. To shuwa ban ai jingai sngewbha ïa kine ki samla kiba ïathoh por lockdown. Congratulations. Te ngin ai jingai sngewbha shuwa ïa kine ki lypa longkmie jong ngi. Ini dei jingai barit. Nambar hangne, pynban mo phi ong de, kyrpad ïa nga te kumno ta. Nga la phah rak te dang don em. Tang kiba wan shijur. To kata puli. Nga kwah iwei na pdeng jong kine ki lypa longkmie ba phin pass lem ïa kine ki jingai sngewbha jong ngi sha kine ki couple ki shijur. Na ka Khasi ki circle ngan pule ïa kane ka kyrteng Nathaniel Dkhar Phanbuh bad i Kong Ibanela Dnga Suklet. Ki don em hangne? Ka seng samla ka don ka jingai sngewbha na ka bynta jong phi. Kiba ïathoh na u snem 2020 haduh mynta. Ki don em? Lada don ba ïeng sngewbha, to ngan tuh ïa ka por jong phi. Jonison Mukhim bad i Rialita Kharbihkhiew. Ki don hangne ki wan, nga ïohi ki. Kaba nga pule sngewbha ïa wan. Nangta Wanbianglang Jaba bad Shimtilin Syiemlieh na Khasi West. Ki don em hangne? Ngam tip balei ki la rang, nga ïohi ki don. Nangta Allen Lyngdoh Mawnai bad Ribasuk Warjri. To ale, ale, ale shakhmat. To ine ba bah khun, i dei i Jonison Mukhim bad i Rialita Kharbihkhiew. To nang shuwa. Nga sngewkmen lada ki lypa ne ki kyrkhu to. To ïa thap kti. Ba ki nang roi nang pa. Ym dang, ym dei tang iwei. To ma nga sa. Allen Lyngdoh Mawnai, Ribasuk Warjri, bad Bankiew Lyngdoh Balari Warjri. Kine dei kiba break record ha ka history jong ka KKC. Ha kajuh ka sngi ki ïathoh. Ki shipara. To, ki kmie ki kpa, to ai ki nang kyrkhu kyrdoh ïa kine ki. Ba nang shisien thymmai ïa ki kpa. Long kpa long kmie, oh. To ïa thap kti ki. Nangta na Jaintia East, ha u Luyi Nga kwah Ryngki. Ba ngam tip ba don Ryngki sha Mawkynrew. Ha u Luyi Ryngki bad Priscilla Pamei, lada don ki kmie ki kpa, sngewbha u shim. Ka kyrteng kaba sngewtynnat eh. After wedding day, Ryngkhlem bad Dei bad Langpakim. Ki don hangne? Ki don? Amri Lyngdoh, Felita Lamare. Amri, lada phim ïalam ïa u ruh kam pher, wan shim, nga i phi don. To kaba pule namar ka por kam shah. Na Jaintia West, Nitaja Manar bad Leni Pasleng. Manujit Nath bad Runika Pasleng. Klibor Mukhem bad Sambha Shadap. Richard Wilson Wahlang bad Teilangki Manar. Ki don em ki bahaïing ki para jong kine? Richard nga i wan. Wilson Wahlang bad Teilangki Manar. To ïa kham kloi. Amri Lyngdoh, Felita Lamare, sngewbha ïa wan. Amri Lyngdoh. To ngi wan jingïaseng, ngim dei ban ïa kyrkieh. To namar i Amri, ngan ong ïa i Pastor E. Khapran, ngan ai. Khublei shibun ïa ka por jong phi, ki kpa ki kmie, nga ïa kyrkhu ïa ki samla ki khun ki jong. To kine kiba pule kyrteng, lada don ki bahaïing sngewbha ïa kynduh ïa nga shibit. Shah ïa nga sa khyndiat. Nalor ba nga la pynithuh ïa ki officer kiba thymmai, nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa ka seng samla la kyrkhu ba ngi don ar tylli ki rider kiba dei ki rider namar ka ministry. Kawei ka dei ka Khasi Jaintia Adventist Youth Rider Ministry, Federation Rider Ministry, Khasi Jaintia Adventist Youth Federation Rider Ministry, bad kawei ka dei Ride Towards Hope. Nga kwah ban khot ïa ki officer jong kane ka team. Ngi don ïa i President John Michael Wahlang, sngewbha ban wan. Nangta i Vice President Sikin Bareh, sngewbha ban wan. Secretary Dasking Mawsor, i Treasurer Kynsai Nongkhlaw, Advisor, ki dei ba pule kyrteng mynta. Sngewbha ban wan shakhmat, ngan ong ne ngi sngewbha ban ai jingai barit. Sngewbha ban wan shakhmat. Te ïa wan shakhmat ngin pynithuh ïa phi shisien. Nga ngeit ki para ngeit ki la kwah dei dei ka khubor aïu phi sngew ne Pastor, ngan ong na i Doctor Toberson Langgu. Ïa shah ba nga khyndiat namar ngi kwah ban introduce ban pynithuh ïa phi aïu ba seng ba thymmai jong ki nongñiah thuk thuk ba ngi don ïa kane ka ministry. I President John Michael Wahlang, kane ka dei ka team kaba ki ai kyrteng Ride Towards Hope. John Michael sngewbha rakhi. Katkum ka rynïeng hi ngi jied rider ba biang, leader, Jonas Pang Helmet, kumba ka dei system ka sngi. Dasking Mawsor secretary, da Vice President jong ngi Sikin Bareh. Tang nga kwah ban ai ka por ha i Bah John Michael Wahlang ban kren shi kyntien ar kyntien haba ïadei bad kane ka ministry. Hooid, ngi na kane ka seng samla ruh ngi don ïa kane ka ministry. Ngi pan map na phi ym dei ba ngi tuh ïa ka por jong phi, hynrei ba phin sngap aïu ba U Blei u la kyrkhu ïa ki khun samla. Khublei shibun ïa baroh. Nga kane ka platform kaba nga ïoh, nga sngewbha ba nga ïoh reference sia. Mata ko ïa mynta ba nga pynïoh. Te namar shim than ïa ka por jong phi. Kane ka ministry kaba ngi leh mynta ka dei shiphang kaba ngi kwah ban share ïa ka gospel sha ki kylleng kylleng sawdong. Bad lyngba kane ka gospel nga kwah ïa ki khynnah, ki youths ba kin ïa ïeng, ba kin ïa shakhmat, ba kin ïa snoh ïa lang ban ïa ai ka gospel ki bym lah ban ïa snoh. Ha kane hi, nga sngew ei, namar ba nga pynïoh haduh katta ba to, lima. I John i khñiuh ym dei ba nervous, i ong ba i khriat. Dei na kata. Nga kwah ban ïathuh ïa phi, ko ki para bangeit, ïa duwai na ka bynta kane ka ministry. Ha kane ka, kajuh ka team, kajuh ka thong kumba ïa don kane ka, kine ki nongñiah thup. I don ka Khasi Jaintia Adventist Youth Federation. Ha ka Rider Ministry ha kaba ki nongshim bynta baroh ki nongïalam ki dei ki officer. Bad nga shu kwah ban ïathuh ïa phi khyndiat. Ka thong ïing jong kane ka jingñiah thup thup kaba ngi ong ñiah bike ne scooty. Ym dei bicycle, namar bicycle sha ïeh sha dien. Kaei kaba nga kwah ban ong, ka thong ka long ba ngi leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, ba ngi leit pynsam ïa ki kot. Ngi leit sam ïa ki tracts, ki kot lyngkdong sha kano kano ka shnong. Ngi kwah ban lum lang ïa ki samla baroh. Teng teng ki samla ki ong balei ngi ïa don tang kata ka jingïaseng, ka jingïaseng, ka jingïaseng. Kane ka generation mynta ka pher. Haba don ki bike, namar don ar jingmut. Kaba mut, uwei u maw, ar tylli ki sien, lai tylli ki sien, mano ba la ju siat sien kumta. Ka jingthmu jong kane ka seng ka long ha kata ka dur. Ngam tip phi ïohi ne em ka dur hangne. Ngan ïathuh ïa phi ïa kane ka ministry. La sdang nyngkong eh hi ka dei na ka Khasi Jaintia Adventist Youth Federation Rider Ministry. Ngi sngewkmen ba ki don sa kiwei ki unit. Bad ha u November 1 tarik ngi la leit ha kawei ka shnong, la long ka ministry kaba jong. Ha ka 20 tarik ngi la leit ha kawei ka shnong. Ha u December 18 tarik, 20 tarik mut November. December 18 tarik ngi la leit ha kawei ka shnong. Bad phin ïohi hangne ki kynthei ki don, ki samla jong ngi. Bad kane ka jingleit khadduh kaba ngi ïa leit, ngan ïathuh ïa phi, ka dei ha ka shnong Mawkhan. Ha kaba ka seng samla ka la ju pynlong jingïaseng ïalap hangta. Nga sngewkmen ba i mei i bym ju sngewtynnat ïa ka jingngeit Adventist. Mynta, sorry. Mynta i la long Adventist. Dei na ka daw jong ka seng samla. I mei la shah pynbaptis. Bad nga kwah ban ong ba ha kane ka shnong kaba ngi leit, kaba dei ka shnong jong nga hi, ïa ka shnong Mawkhan baroh kawei la kyrkhu da ki kot kiba ngi don. Te kaei kaba nga kwah ban ong, nang ïa duwai na bynta ki khun samla ba ki don shibun ka thong kaba ki leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. To kine ki dur, te ngan pynlehkot ha kane ka por. Kaei kaba nga kwah ban ong, ba ka seng samla ha kine ki por lockdown ki la ïatrei shitom ban pynïeng ïa ki ïing mane, ban shna ïa ki ïing mane, bad kumjuh ki project bapher bapher lyngba ki funds kiba wan na kylleng kylleng kiba ki ïatrei shitom. Ngi sngewnguh ïa ka seng samla kaba kyrshan ïa kane. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ngi nang don ka project kaba dang sah. Te la mano mano ki para bangeit kiba don ïa u synñiang ba tang 100 lane 50, kynduh ïa nga namar ngi don ïa ka thong kaba ngi kwah ban pyndep ïa kine ki project. Te ban pynlyngkot, ngi don ruh ïa ka channel jong ka seng samla kaba ngi ai kyrteng ka Khasi Jaintia Adventist Youth Federation ha YouTube. Nga kwah ïa ki samla baroh ba phin da subscribe, ba phin ïasam ïa ki khubor sha kiwei ki bym dei ki para bangeit, namar ba ka media ministry jong ka seng samla ngi pyrshang ban kyntiew ha baroh ki liang. Khublei shibun ïa ka jingïaishah ka jong phi. To ai ba U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Bad ha kane ka por, nga kwah ban ong ïa ki nongïalam jingrwai ban ïalam kawei ka jingrwai bad ngin sa ïaseng ïa ka seng ba. Khublei shibun. Check. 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 Ngin rwai, ngi don jingkyrmen. Ngi don jingkyrmen, ba kren ba doh. Jingkyrmen ïa jingwan U Trai. Ngi don ka jingngeit ba U Khrist u ai. Ngin ïa ka kular jong U Trai. Ngi ngeit ka por ka la jan, jan briew na jngai na jan. Ngin ïa ïeng ri Sabbath wan. Haleluya, Khrist U Trai. Ngi don jingkyrmen ba rem ba dohnud. Jingkyrmen ïa jingwan U Trai. Ong amen, to ngin ong amen ïa kata ka jingkwah. jam se. Jong ngi te. Amen ka jngai ban ngi. Seventh Day Adventist jong Khasi Jaintia. Amen. Ngi sngewkmen shibun haba don ki briew kiba arrange kine kine jingrwai. Lada ym don ka long empty, ka thylli ka balang ka long leh. Balei? Ki sap ki don kiba lah ban rwai. Balei? Haba ngim pyndonkam ngi shu thylli eh. Ngi ïeng baroh, burom long ïoh pa. Ïa khun. Burom long ïa u Kpa, bad ïa u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba la thung mynnyngkong, mynta bad junom nyngkong. Shalom junom. Amen. Amen. Our Father in heaven, we invite your presence at this moment. Come down and be with us. Speak through me. Hide me behind the cross. In Jesus' name I pray. Amen. Khublei sngewbha ïa phi baroh ki para bangeit, samla, rangbah, ki longkmie, ki longkpa. La pyndap ïa ka mynsiem ka jong nga kum uwei na ki nongïalam jong kane ka seng bad ïa ngi lang baroh kum ki nongïalam. Bad da ka jingïalam kaba stad ka jong U Blei, ba mynta u snem, kumba phi la ïohsngew ba ong i President mynta, ba ki samla kiba bun tam kiba wan sah sha ka jingïaseng samla ka dei mynta u snem, ki la palat ïa ka 500 ngut. Kane ka dei ka jingïalam kaba stad ka jong U Blei ïa ki khun samla, lyngba U Mynsiem Bakhuid uba la kren, uba la pasiaw ha ki. Bad ha kajuh ka por ruh nga ai khublei ïa phi ki kmie ki kpa kiba la kyrshan ïa ki khun ki jong phi ba ki lah ban poi sha kane ka jaka. Nga ainguh shisha ïa U Blei. Nga la sdang ban don bynta ha kane ka seng naduh ka por ba nga la dep ban rung, ne naduh ka por ba nga la rung sha kane ka balang. Ka sien kaba nyngkong kaba nga ïoh ban leit sha ka jingïaseng ka samla ka dei ha Balang Nongrungkoh ha u snem 2002. Ha kata ka por ngi dang don tang khyndiat ngut. Hynrei katba dang mih ki sngi ki por ki snem, ki seng samla, lane ki samla ki nang bun, ki nang bun. Bad mynta u snem ka la long shisha ka jingphylla kaba U Blei u la pyni ha ngi, bad la ngi dang long ki khynnah, ba u la kyrkhu shisha ïa ka balang ka jong ngi, ka balang Seventh Day Adventist. Te khublei shibun ïa ki khun samla kiba la wan sha ka jingïaseng, bad ïa phi ki kmie ki kpa ruh. Ba la wan la ka por ka la ïaid stet, hynrei shah ïa nga ban ngan pynithuh khyndiat ïa kine kiba don sha ka rynsan. Ngan sdang shuwa da kiba don sha ka mon ka jong nga. I Pastor S Niuta. Ba ngi khot i Pastor S Niuta, i dei uwei na ki officer, lane ki departmental head, ba bat ïa ka Sabbath School Department. Nangta ngi don ïa i Sir Bhakupar Kso, iba dei i treasurer jong ka Khasi Jaintia Conference. Khublei shibun sir, ïa kaba phi la represent ïa ka conference, ba phi ai mynsiem ïa ngi kum ka seng kaba phi la ban don ryngkat bad ngi. Nangta ngi don ïa i Pastor A Soklet, i ban pynkylla ktien ha kane ka nohphai sngi, bad ma i ruh i bat ïa kawei na ki department ha ka conference, kata ka dei ka department jong ka seng samla, Youth Department. Khublei shibun Pastor ïa ka jingkyrshan radbah ka jong phi ïa ka seng. Nangta ngi don ïa i Pastor Doctor K B Kharpeng, iwei lane uwei na pdeng ki pastor kiba ai mynsiem bha ïa nga kum u khynnah. I la trei ïa ka kam ka jong i ha ki bynta kiba pher kiba pher ha Khasi Jaintia Conference. Bad i la dei ruh u president, uwei na ki president jong ka conference jong i. Mynta i la shongthait, Hynrei U Blei u la kyrkhu ïa kane ka balang ha Nongpoh. Namar ba i dei na kane ka shnong bad mynta i bat kum u rangbah balang, lane u elder jong kane ka balang hangne ha Nongpoh. Khublei shibun Pastor ïa ka jingshakri ka jong phi. I nongkren in ban kren ha kane ka dohphai sngi i dei i Doctor Koberson Langgu. I dei na ka shnong Manipur, bad i dei ruh i professor ha ka Spicer University kaba don ha Pune. Wat la dang ngam ïoh ban shong ha ka klas ka jong i, hynrei nga ïohsngew ba i long uwei na ki professor lane ki nonghikai uba tbit bha ha ka jinghikai ïa ka Bible lane ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka long ka jingkyrkhu ban don ïa i hapdeng jong ngi ha kane ka nohphai sngi. Hawai i long shi bynta kum ma ngi hi lane na kane kajuh ka shnong, namar i shong lok ïa iwei na ki parabangeit na ka Khasi Jaintia Conference, i Miss, i Doctor Sunita Phawa, nangne na Khasi Jaintia Conference. Yn pynsngew ïa u kham bha lehse ïa i da i Pastor Isoklet shuwa ba in kren. Te khublei shibun ïa phi ki parabangeit sa shisien ban bteng ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei ha kane ka nohphai sngi. Ngin ïa phai lang sha ki kot jingrwai na kane ka kot Bangkudok, ka number kaba 32, bad na ki kot jingrwai kiba heh, lane ki kot jingrwai jong ngi, ka number kaba 160 na kaba thymmai. 160 na kaba thymmai. Hadien jong kane ka jingrwai ngin ïoh ïa ka jingpule sdang bad duwai sdang na i Pastor Doctor K B Khapteng. Thank you, bro. Mynsiem Bakhuid la kular, wan la ki jong ka suba, wan ka ki teng ïa ngi, ki pynrit ba shong ka sngi. Mynsiem Bakhuid ki shakmen, la ki sngew ïa To ngin bteng ban ïeng, katba nga pule na ka ktien ka jong U Blei, hashwa ba ngin duwai. Ka jingpule ha kane ka por ka dei kaba la sot na ka kitab u Isaïah, ka lynnong kaba 6, ki dkhot 5 haduh 9. Our scripture reading for today is taken from the book of Isaiah, chapter 6, verses 5 to 9. I will read in Khasi. Te nga la ong, ko dit ïa nga, namar nga la ïap, namar nga u briew ba tngit kyrmiang shyntur, bad nga shong hapdeng u paidlang ba tngit kyrmiang shyntur. Naba ki khmat jong nga ki la ïohi ïa u Syiem, U Trai ki paid. Te uwei na kita ki seraph u la her sha nga bad u rnga barhem ha ka kti jong u, uba u la shim da ka nap na ka duwan. Bad u la ktah ïa ka shyntur jong nga da u. U la ong ruh, ha khmih, kane ka la ktah ïa ki rmiang shyntur jong me. Te ka jingbymhok jong me la weng noh, bad ïa ka pop jong me la pynkhuid noh. Te nga la ïohsngew ïa ka jingsawa U Trai ba u ong, ngan phah ïano bad uwei ban leit na ka bynta jong nga, na ka bynta jong ngi? Te nga la ong, nga hangne, to phah ïa nga. Bad u la ong, to khie bad ong ha une u paidlang, to sngew phi shisha. Hynrei wat sngewthuh, bad to ïohi phi shisha. Hynrei wat sheptieng. To U Blei un kyrkhu ïa kane ka bynta jong ka ktien ka jong u, ïa kaba la pule ha kane ka por. Ngin ïa pyndem lang ïa ki khlieh ha ka jingduwai. A U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng, uba la thaw ïa ki bneng, lane ïa ka bneng bad ïa ka khyndew, bad ïa ngi iwei pa iwei ha la ka jong ka dur ka jong me. Bad ïa kaba ngi la ïaduh noh khuid namar ka pop. Hynrei me U Blei, me la wan sha kane ka pyrthei ban pynïoh pat ïa kata ka dur kaba ngi la duh. Ba ngi ainguh na ka bynta kane ko Blei babha, ba me la ïeit eh ïa ngi haduh katta katta, ba mem shym la ibit ba ngin shu ïabai, hynrei ba ngin ïoh biang ïa kata ka jingim kaba bymjukut, ïa kaba me la ai ha u Adam bad ka Im. Ngi ainguh ïa me ko Blei, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, kaba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei. Uwei uwei uba ngeit ha u un ym jot shuh, un ym ïap shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Ngi da ainguh ïa me ko Trai, ba ngi don ïa kane ka lad, ka provision, kaba lada ngi ngeit ha me, ngi pdiang ïa me kum u nongpynim, u nongsiewspah jong ngi. La ngi la ïap ha ka pop, hynrei ngin im pat bad ïoh ïa kata ka jingim kaba bymjukut. Ba ngi ïeng hangne mynta Trai, kiba bun na ngi kiba la aiti ka jingim jong ngi sha me, kiba la pdiang ïa me kum uta u nongpynim, u nongsiewspah jong ngi sha me. Kumta ngi don ïa kata ka jingkyrmen kaba suk, ka jingwan paw ka jong U Jisu Khrist U Trai jong ngi ha ki lyoh jong ka bneng ha kata ka kher ka sngi. Ba ngi kyrmen ko Trai, da ka jingaiei bad ka jingisynei ka jong me, ba ngin ïohi ïa me ha ki lyoh jong ka bneng, ynda ba men wan ban shah ban tan ïa la ki jong. La ngi la ïap noh, ba ngi ïohthiah ha ki jingtep ki jong ngi. Ne lada ngi dang im, yn pynkylla dur, yn pynkylla ïa ngi. A U Blei. Ai ba kata kan long ka lad bad ka buksiat ka jong ngi. Ai nguh ïa me ha kane ka por ba me la lam ïa ngi kumne. Ba ngin ïaseng lang ha ka kyrteng ka jong me ko Trai. Ba ngi duwai ba men nang ïai kyrkhu ïa ngi. Men ai ruh ha ngi ka jingïaishah sa shipor. Ba ngin ïohsngew ïa ka khubor ka jong me ko Trai Baba. Ïa kaba ngi ngeit ba me me la pynkhreh lyngba u shakri u jong me, ba ngi duwai ba men pynsleh ïa u shakri u jong me, ba ïa u ban pynkylla ruh sha ka ktien Khasi. Ba ka khubor kan long sha ka jingbam kaba dei biang por na ka bynta jong ngi. A U Blei, to map ïa ki ryngkang bad ïa ki palat jong ngi baroh. Bad to da sngew ïa ki jingkyrpad rit ki jong ngi. Haba ïa kine ngi pan bad ngi kyrpad ha ka kyrteng ka jong U Trai ba long Nongpynim, Nongsiewspah jong ngi, naduh mynta bad shaduh ki bymjukut ki bymjukut. Amen. Khublei shibun Pastor ïa ka jingpule bad ka jingduwai. Mynta ngin ïa poi pat sha kawei ka bynta ha ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei, da kaba ngin phai ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei sha ka kam ka jong u. Ha kane ka por ngin ïa lum ïa ki jingkynshew, ngin don ar tylli ki jingkynshew kumba ju long. Kaba nyngkong kan dei ka jingkynshew kaba ngi ju lum man la ka por, kaba ngi khot ka mission offering. Bad kaba ar ka dei ka jingkynshew na ka bynta ka fund ïalap, lane ka jingkynshew ban ïarap ïa ka jingïalap kaba pynïaid da ka Khasi Jaintia Adventist Youth Federation. Kumba phi la ïohi ha ki report ba kane ka seng samla ka don ruh ïa ka program ban ïalap sha ki shnong ki bym pat ju ïohsngew ïa ka jingngeit ka jong ngi. Te ka jingkynshew kaba ar kan ïarap, lane kan ïarap ïa ka seng samla ban pynlong ïa kine ki jingïaseng ïalap ha ki jaka kiba pher bapher. Te nga khot ïa kito kiba don ïa ki palat jingkynshew ba kin sngewbha ban wan shakhmat ban lum ïa kine ki ar tylli ki jingkynshew. Bad katba ki nang lum ïa ki jingkynshew ki nang ïaid, ngin don ar tylli ki jingduwai kyrpang. Nga khot nyngkong eh ïa ka Balang Nongpoh ba kin wan ban ai ïa ka jingduwai kyrpang ka jong ki. Bad mar shyndep ka Balang Nongpoh, nga kyrpad ïa ka Balang Shillong Laitumkhrah ba kin sngewbha ban ai ïa ka jingduwai kyrpang ka jong ki. Hello, check. Check. Hello, hello. Check. Check, check. The stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Gloria, gloria, glory to God on high. Gloria, gloria, glory to God on high. Rejoice, ye people of every land. Come to the manger star. Come see this child of Bethlehem. For he is the Savior, blessed Redeemer. He is the Lord of us all. Gloria, gloria, glory to God on high. Gloria, gloria, glory to God on high. Rise and shine, your light has come. Praise the chosen one. Gloria. Lift up your hearts, your heads, the time of your suffering is over. The God of Isaac and Abraham is living within us, bearing our burdens, healing forevermore. Gloria, gloria, glory to God on high. Gloria, gloria, glory to God on high. Rise and shine, your light has come. Praise the chosen one. Gloria. Gloria, gloria, glory to God on high. Gloria, gloria, glory to God on high. Rise and shine, your light has come. Praise the chosen one. Gloria. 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 Glory to God. Glory to God. Glory to, glory to, glory to God. Amen. Kim ji ong amen dei. Lang. Tadang dei. Khublei shibun Balang Shillong. Khublei shibun eh, khublei shibun ïa ka Balang Nongpoh. Ïa ka jingkyrkhu ba ngi ïoh, ïa ka jingrwai. Te shisien, phi ïa ong amen. Long ta ta. Ong amen, phi ïa ong sap ha. Amen. Na U Blei un kyrkhu ïa phi, ngi ïeng lang baroh, ba jingkyrkhu na U Blei ngi ïoh. Jingkyrkhu na U Blei ngi ïoh, to ngin ai nguh ïa u baroh. Ïaroh phi ruh ki angel. Ïa ka khun bad mynsiem ha u. Amen. Pynda beit lei ki wai. A U Blei ba Kpa jong ngi ba ha bneng. Blei ba long nongkha ba long pynlong jong ngi iwei pa iwei. Ba pynneh ba sah ïa ka jingim jong ngi ha kane ka por. U Blei uba la khot ïa ngi na ka jingdum jong ka pyrthei sha ka jingshisha jong ka ktien ka jong ngi. Ngi ki khun ka jong ngi, ngi wan ban lum lang kane ka sngi, nangta ban mane ïa me sngi ba kyntang jong ngi, A Blei. Ngi ainguh ïa me na ka jingkyrkhu baroh na ka jong ngi wei por wei por. La pyndap pyndiang ïa ka kam jong ngi, A Blei. Bad ha kane ka khmat, ngi khun ka jong ngi, na ka jingsngewnguh ka jong ngi, ka jingkyrkhu ka jong ngi, ban pynpaw sha me shi bynta la jingkyrkhu ba la ai ïa ngi. Kyrkhu ïa ki ai ka jong ngi. Tang kin long sha ki atiar, kin pynbiang ïa ka gospel jong ngi, kin kyrshan ïa ka kam jong ngi. Ngi tip skhem, ngi sngi shi por, ngi sngi shi por haduh ka jingwan jong me ka long hajan jingkhang. Ïarap ïa ngi iwei pa iwei khamtam ka balang ka jong me, pyndep ïa ki ïalap ïa ka gospel jong me. Tang ba ïa ka gospel jong me ïalap ka pei baroh kawei, ka jingwan jong me pynurlong shisha. Ban ngi baroh long ba pynkhreh lade ban kiwei ruh Trai, nangta ki wan seh jong me. Kyrkhu ïa kito ba lah ban ai, bad ïa kito ba ym lah ban ai kumjuh. Bad map sha por jingpad jong ka por. Mai kine baroh ïa ka jingim ïa ka. Ha ka kyrteng Jisu Khrist. Mynta ka. Amen. Nga ai khublei ïa i Bah Bupar Kso, iba la pynkyntang ïa ka jingkynshew bad kumjuh ruh ïa ka jingrwai na ka balang Nongpoh bad ka balang Shillong. Katno ka long ka jingkyrkhu ïa ka balang jong ngi, katba nang ïaid ki sngi ki snem ki por, ngi ïohi ba ki parabangeit ki nang kiew nang kiew ha ka sap kaba u la ai ha ki, khamtam ha ka jingrwai. Te shuwa ba ngin ïohsngew ïa ka khubor na u shakri u jong U Blei ha kane ka nohphai sngi, ngi sngewkmen ban khot biang ïa ka Khasi Jaintia Adventist Choir ban ai ïa ngi ïa ka jingrwai kyrpang ha kane ka por. Savior has come in his mighty power and spoken peace to my soul. And all my life from that very hour, I've yielded to his control. I've yielded to his control. Wonderful, wonderful, marvelous and wonderful. What Jesus promised for my son, the heavens never been told, never been told. It is wonderful, it is wonderful, it is marvelous and wonderful. Wonderful what Jesus has done for the soul of man. The heavens never been told, never been told. From glory to glory he leads me on, from grace to grace every day. And brighter and brighter the glory dawns, while pressing my homeward way, while pressing my homeward way. Wonderful, it is wonderful, it is marvelous and wonderful. What Jesus promised for my son, the heavens never been told, never been told. It is wonderful, it is wonderful, it is marvelous and wonderful. Wonderful what Jesus has done for the soul of man. The heavens never been told. It is wonderful, wonderful, it is wonderful, it is marvelous and wonderful. What Jesus did for the soul of man, the heavens never been told, never been told. It is wonderful, it is wonderful, it is marvelous and wonderful. Wonderful what Jesus has done for the soul of man. Oh, the heavens never, the heavens never, the heavens never been told. Kano ka long kaba itynnad ban ïohi ïa phi baroh, phi shong shuki. Lehse don ruh kiba ngim lah ban ïohi nangne, kiba don shatei shawei pat kane. Ngi ai ka jingïaroh bad burom sha U Blei na ka bynta kane ka jingïaseng kaba ngi la ïoh ban ïaleh kmen lang ha kane ka sngi. Ha shuwa ban ïa kren, Doctor Coberson Langruh, in nga shu pynithuh lyngkot shaphang jong i. I wan na ka longïing Baptist. I pa jong i mynta i dei u elder ha ka balang Baptist, bad u dei treasurer ka balang hangtei ha Sharon Ching, kaba dei ha Chandel District. I dei na ka jaitbynriew Anal, nangtei na Manipur. Bad i dei ba ar na ka longïing kaba don hynriew ngut shipara. Tang iwei na ki para kynthei jong i ba long Adventist ryngkat bad i. I la pule ha Spicer College ka dang snem. Hadien i la dep pule nangtei i wan hikai hangtei ha ATS. Bad i la ïoh ïa ka sponsorship ban pule sha IAS kaba don ha Philippines. Bad i la pyndep ïa ka PhD ha ka History Department. Bad naduh u snem 2017, i la sdang ban trei hangtei ha Spicer Adventist kum uwei na ki lecturer ha ka Department of Theology. Ngi sngewkmen ba i dei uwei na pdeng jong ngi namar i shongkurim ïa i Doctor Sanita Phawa, iba dei nangtai na Krem Lamit, Syrshang. Bad ngi sngewnguh ba i don lai ngut ki khun kiba itynnad ba bhabriew, ki pule hangtei Spicer. Bad mynta ki don hangtei Syrshang, ki wan na ka bynta ka jingïathoh shongkurim kaba sa jia la 28 tarik mynta u bnai. La wan khnang shane na ka bynta ar tylli ki kam ban ïasam ïa ka gospel jong i jong Jisu Khrist hapdeng jong ngi, bad ka jingkupor i don mynta ruh na ka bynta ka jingïathoh shongkurim hangtai na Syrshang. Ha kane ka por ngan ai ka por sha i. At this time I would like to call Doctor Coberson Langruh to the pulpit. Thank you so much, Pastor Ivor Soklet, for the kind introduction. Khublei shibun, Pastor Ivor Soklet, na ka bynta ka jingïathuh ba sngewtynnat jong phi. Before I go further, I would like to request my pastors here, if you can occupy somewhere there so you can see the screen. Shuwa ban sdang, nga kwah kyrpad ïa kine ki shong hangne, ki sngewbha ban shong shatei, ba phi lah ban ïohi ïa ka screen. I was introduced as doctor. Ïa nga la pynithuh kum i doctor. But after this service, hynrei hadien kane ka jingïaseng, if any one of you is sick, lada don na pdeng jong phi ba pang, please don't come to me. Sngewbha wan sha nga. I'm not a medical doctor. Ngam dei u doctor ha ka koit ka khiah. I was sitting there and looking at the service. Nga kat shong hangtai nga peit ïa ka jinglehniam baroh. And I was getting a heart attack. Bad nga sdang ban pom u kongsan jong nga. When am I going to preach? Lano ngan ïoh ban ïalap? Maybe by the time I stand up, lehse ha ka por ban ïeng, half of the crowd will be gone. Shiteng na ki briew kin leit noh shi. It's 1:37. Mynta la 1 baje 37 minit. At Spicer Adventist University Church. Ha Spicer Adventist University ha Ïingmane hi. The church is over. Ka Ïingmane, I mean, ka jingïaseng ka wai. People are back home. Ki briew la don ha ïing. Lunch is over. La dep bam sngi ruh. And people are enjoying. Bad ki briew la sdang ban leh kmen. But right now we are going to start the preaching. Hynrei mynta hangne pat ki dang sdang ban ïalap. So I don't know how many of you will be able to complete this service. Hynrei ngam tip katno ngut na pdeng jong phi phi lah ban shong haduh ba kut jong kane ka jingïaseng. When I look at you all, Haba peit ïa phi baroh, and especially those who are under the sun, khamtam ïa kito kiba don hapoh ka jingshai ka sngi, I'm really feeling bad. Nga sngewsynei ïa phi. So please find a place where there is some shade. Hynrei sngewbha wad jaka ba don ka sniew ba phi lah ban rieh. Some spaces over here you can occupy. Lada don ka jaka hangne hapoh, lehse ki shuki ba tam lah ban shong. But thank you so much for your patience. Nga ainguh ïa phi, bad nga ai khublei ïa phi na ka bynta ka jingïaishah jong phi. I want to thank all the choirs. Nga ainguh bad nga ai khublei ïa ki choir baroh. Now, I have been in choirs all my life. Nga don hapoh ki choir jan baroh shi jingim jong nga. And it takes hours and days to practice. Ka shim por ki kynta bad ki sngi ban practice. And the choir leaders, thank you so much. Bad nga ai khublei ïa ki nongïalam jong ki choir. I want to wish all of you Khublei Sabbaton. Nga kwah ban ai thank you Sabbath for all of you. You know, I don't know Khasi much. Ngam da dang Khasi shibun. But at least I know Khublei Sabbaton. Nga tip tang ban ong Khublei Sabbaton. If I don't speak at least that much, Lada ngam lah ban kren tang katta te, my wife might throw me out of the house. Lehse i lok jong nga in beh nga na ïing. So it's so good to see all of you. Ka long kaba itynnad shisha ban ïohi ïa phi tang. On this blessed Sabbath. Ha kane ka Sabbaton kaba la kyrkhu. I believe many of you have come from distant corners of this beautiful state of Meghalaya. Ba nga ngeit shibun na pdeng jong phi phi wan na ka jaka kyndong ba jngai ba jngai jong kane ka jylla Meghalaya. Often known as the Scotland of the East. Ba la tip ïa kane kum ka Scotland jong ka ri mihngi. I come from the Switzerland of the East. Nga wan na ka Switzerland jong ka ri mihngi. I don't know how Manipur is called as Switzerland of the East. Ngam tip haduh ba ïa ka Manipur la khot ka Switzerland jong ka East, jong ka ri ba sha mihngi. You are the judge. Ba lehse phi dei ki nongbishar ha kata ka liang. Your presence at this youth convention Ka jingdon jong phi ha kane ka youth convention tells me that you love the Lord. Ka ïathuh ïa nga ba phi ïeit ïa U Trai. And you love the church. Ba phi ïeit ïa ka balang. And I want to thank the Khasi Jaintia Adventist Youth Federation leaders for this kind invitation. Bad nga ai khublei ïa ki nongïalam jong ka Khasi Adventist Youth Federation na ka bynta ka jingkhot sngewbha jong ki ïa nga. I mentioned this, but I want to mention one more time. Nga la ong kane bad nga kwah ban ong sa shisien. I was thinking of enjoying my holiday. Bad nga pyrkhat ba ngan leh kmen ha ka por shuti jong nga. I was tired of correcting students' papers. Nga thait ban pynbeit ïa ki exam papers jong ki khynnah skul. A lot of activities. Shibun ki kam, ma Trai. I thought I would come home to Meghalaya and Manipur and enjoy my vacation. Nga pyrkhat ba ngan wan sha Meghalaya bad sha Manipur ba ngan leh kmen ïa ka sngi shuti jong nga. But Pastor Albert didn't want to leave me in peace. Hynrei Pastor Albert um shym la ailad ïa nga ba ngan khreh suk shong suk. Invited me to be here. Ïa khot ïa nga ban wan hangne. So I blame you, Pastor Albert. Kumta nga pynrem ha kata ka liang ïa Pastor Albert. But thank you so much for waiting for me until 2 in the morning. Nga ainguh ïa phi ba phi ap haduh kane ka por. Along with my friend Pastor Shanbor. My Pastor Shanbor. And there are so many of you, I don't want to mention, I will miss out. Hooid, lehse ngam lah ban jer kyrteng lut baroh namar ngam lah ban jer lut baroh. And I must also thank Pastor Kharpateng and family man. Bad nga ai khublei ïa Pastor Kharpateng bad ïa ki bahing basan jong ngi. For hosting this convention. Ban pdiang sngewbha ïa kane ka youth convention. In spite of your difficult moments. Wat la phi la kynduh shibun ki jingeh ha ka jingim jong phi. May God continue to comfort you as you recover from your To U Blei un pynthian ïa phi katba phi ïoh biang ïa kata ka bor ban kyrshan ha ka kam jong u. I was here in 1999 as a student. Nga wan hangne ha ka shnong jong phi ha u snem 1999 kum u khynnah skul. As part of a singing group called the Commission. Kum uwei na ki kynhun jong ka jingrwai, jong ki nongrwai Commission. And the school over there was just with a roof made of tin. Bad ka skul ka don hangtei da ka jingtap, da ka tnum jong ka tin. But Alpha School has developed so much. Hynrei mynta ngi ïohi ba la pynroi shibun ïa kane ka skul. We hear only good things about Alpha. Ngi ïohsngew tang ki khubor kiba bha shaphang kane ka Alpha. May God continue to bless the leadership and the institution. To ai U Blei un kyrkhu ïa ki nongïalam bad ïa kane ka seng treikam hangne ka skul. That it will be an instrument to preach the message of God. Ba ka lah ban long ka atiar ban ïalap ïa ka gospel. Last night our message was, "Who are Seventh Day Adventists. Mynne mynmiet ka khubor ka dei shaphang ngi dei kiei ki Adventist. Our conclusion Bad ka jingpynkut nia jong ngi that the Seventh Day Adventists are God's last days remnant prophetic. Ba ki Adventist ki dei ki briew kiba khatduh, ka kynhun jong ki briew khatduh, katkum ka jingïathuhlypa ka Baibl. With a mission to preach the three angels' messages. Bad ka kam kaba khraw ban ïalap ïa ka gospel jong ki lai angel. And it is this conviction Bad ka dei ka jingsngewskhem that has made Seventh Day Adventist Church what it is today. Kaba la pynlong ïa ka Seventh Day Adventist kaei ba ka long mynta. For the last 16 years, Ha kine ki snem 16 snem ba la leit noh. Except 2020 because of the pandemic. Tang na ka daw jong snem 2020, na ka daw jong kane ka jingpang. 1 million converts every year. 1 million ngut kiba la kylla long Adventist man la ka snem. God has been good to us. U Blei u la long uba bha shisha ïa ngi. Remember that the remnant Ba ngi dei kiba sah is not called for salvation. Ym shym la khot ïa ngi na ka bynta ka jingpynim. I want to repeat this. Nga kwah ban ong biang ïa ka. Some of you theologians may disagree with me. Lehse kito ba pule holy theology phim ïa mynjur ban da. The remnant is not called for salvation. Ïa ki remnant, ïa kiba sah ym shym la khot na ka bynta ka jingpynim. Some Adventists believe Don katto katne na pdeng ki Adventist. that only Adventists will be saved. Don kiba ong ba tang ki Seventh Day Adventist kiba leit sha bneng. And when they are called to the Adventist church, God has called them for salvation. Haba U Blei u la khot ïa ki sha ka jing Adventist, la khot ïa ki na ka bynta ka jingpynim. I'm sorry to disappoint you, my friend. Nga sngewsih ban pynsngewsih ïa phi. God has called Adventists U Blei u la khot ïa ki Adventist not for salvation, ym na ka bynta ka jingpynim, but for mission. Hynrei na ka bynta ka kam kaba khraw. When we are called to the remnant, Haba la khot ïa ngi sha kane ka kynhun jong kiba sah, it actually means that we are already saved. Ka mut shisha ba ïa ngi la pynim lypa. And He has called us for that mission. Ba u la khot ïa ngi na ka bynta ka kam kaba khraw. And young people have a big role. Hynrei kine ki briew ki don ka kam kaba khraw. So this afternoon, Ha kane ka janmiet mynta, I want to talk about why God wants young people to be involved in mission. Balei ba U Blei u kwah ïa ki khun samla ba kin shim bynta ha kane ka kam. Let me give you five important reasons. Nga kwah ban ai phi san tylli ki daw kiba kongsan. Reason number one. Ka daw kaba nyngkong. Young people are willing to learn. Namar ba ki khynnah samla ki long kiba kloi, ba kiba kloi ban shah hikai. The 12 apostles of Jesus are often depicted by artists as grown, old, bearded men. Bad ha ka jingdraw dur jong kine ki artist, ki pyni dur ïa ki 12 ngut ki synran jong Jisu Khrist kum ki briew kiba tymmen kiba don tmai tmok. In the 30s or in the 40s. Ha ki 30 bad 40 snem la artat. However, Hynrei, most likely they were younger men. Don na pdeng jong ki lehse kiba kham samla. In those days, it was a common practice Ha kito ki sngi, kine ki por, ka dei ka rukom leh jong ki briew. for a rabbi, a teacher, to have many students. Ba u nonghikai u dei ban don shibun ki khynnah skul. And most of the students were in their teenage years. Bad kiba bun na kine ki khynnah skul ki dei hapoh ki 10 snem. So although we do not know the exact ages of the apostles, Hynrei ngim da tip thikna shisha shaphang ka rta jong kine ki synran jong Jisu. we can assume safely that they were in their perhaps teenage years. Ngi lah ban shu mutdur ba lehse ki lah ban palat ïa ki 10 snem. Or in the early 20s. Lane ki jan 20. Remember, Jesus, the rabbi, was only in his early 30s. Phi kynmaw ba u nonghikai jong ki u dei tang hapoh 30 snem. Therefore, the disciples could not have been beyond 38. Te kumta ki nongbud jong, synran jong kim lah ban palat ïa 30 snem la. The point is this. Ka mat ka long kane. The 12 apostles of Jesus were immature young men. Ba kine ki 12 ngut ki apostol lane ki synran jong Jisu Khrist ki dei ki samla ki bym pat pura ka jinglong samla jong ki. Yet Jesus called them Hynrei khot ïa ki to be his disciples. Ba long ki synran jong u. Why? Balei? Was it because they were well educated? Hato dei na ka daw ba ki ïoh jingnang jingstad lane jingnang jingtip shisha? If education was the criterion to become disciples of Jesus, Lada ka pule puthi ka long kyrdan jong ka jinglong synran, the Pharisees and the Sadducees would have been the best candidates. Ki Pharisi bad ki Sadusi kim dei ban long kita kiba bit. Ka daw ba ki long kiba dang samla. And were ready to be trained. Ki la kloi ban shah hikai. To be educated. Ki la ban pynang ban ustad ïa ki. To be able to change. Ba ki lah ban kylla. Most older people in general. Sorry, ha kiba bun na ki briew kiba la heh la san. I'm sorry to older folks. Nga sngewsih na bynta jong phi ba tymmen. And those people who are accustomed to believe certain things in their own way. Kito kiba ju mlien ban ngeit ha kano kano ka dur, ha kano kano ka rukom. Have difficulty to accept new things. Ki la, ki shem jingeh ban pdiang ïa kaei kaei ka jinghikai thymmai. To change. Ban pynkylla dur ïa lade. Imagine if Jesus chose the Pharisees and the Sadducees. Shu mutdur lada u Jisu u jied na ki Pharisi bad ki Sadusi. Jesus would not have been able to bring the changes in their lives. U Jisu un ym lah shisha ban pynkylla dur ïa ka jingim jong ki. The Pharisees Ki Pharisi had their own sets of beliefs and practices. Ki don la ka jong ka jingngeit bad ka rukom leh bad ka dur jong ki. They felt that they were the most educated people in the whole Jewish nation. Ki sngew kumba ki dei kiba stad ba nang palat tam ïa baroh ki nongshong shnong jong ki Jiw. They had the pride. Ki don ïa ka jingsngewsarong. Or if they were PhD, then during that time, Bad lada don ka PhD degree ha ki por jong ki. Some of them would have multiple PhDs, I'm sure. Lehse don na pdeng jong ki kiba don palat ar lai tylli ki PhD. On the other hand, the 12 apostles of Jesus were humble people. Hynrei ki 12 ngut ki apostles jong u Jisu Khrist ki dei kiba sngewrit ki briew. And they were ready. Number 2. Ka daw ba Young people are inert. Ka bor. And they have less burden. Bad ki don khyndiat ka jingkitkhlieh. Here is a picture. Hangne ka don ka dur. Pastor Sano. Pastor Sano. I think 1999. Am I right? Making the designs for the speakers. U la shna ïa ki box, speaker box. We all work together to make those speakers. Ïa trei lang ban shna ïa ki sound box. And they were so heavy. Ba ki long ba khia. And we have to carry up and down every time. Ïa kit da shalom shaneng ba la por. On the bus. Na ka bus. And I think we left it with the Khasi Jaiñtia Conference. Ba ïa ïoh hangne Khasi Jaiñtia Conference. They must be in the museum now. Lehse ka don museum mynta. Energetic. Ïa don ka bor. Young people. Ki dei ba dang samla. But when you get old, Hynrei lada phi la tymmen, your life is in slow motion. Ka jingim jong phi ka kham suki. Slow motion in speaking, Ka phi la kham suki ban kren, in moving, ha ban ïaid ban ïeng, perhaps in thinking, ban pyrkhat pyrdaiñ. You are burdened with family. Da pynkit khia ïa phi da ki bun kam, da ki jingbun kam jong ka ïing ka sem. You get sick more often. Bad phi pang bun sien bun wah. But young people Hynrei ki are energetic. Ki don ïa ka bor. They can play football the whole day. Ki lah ban ïaleh football baroh shi sngi. I have some of my students at Spicer who do that. Nga don katto katne ki khynnah skul ha Spicer ba leh kumta. They go and play football in the morning, Leh football mynstep, in the afternoon, janmiet, and evening. Haduh da miet. I don't know how they have that energy. Ngam tip kumno ki don ïa ka bor. Have you heard of the Cambridge Seven? Have you heard of the Cambridge Seven? Hato phi la ïohsngew ïa ki hynñiew ki Cambridge? There were seven energetic British students of Cambridge University. Ki don hynñiew ngut ki samla kiba pule ha ka Cambridge University kiba khlaiñ shisha. In 1885, Ha u snem 1885, they decided to become missionaries. Ki la jied ban long ki missionary in China. Sha China. Through this China Inland Mission established by the famous missionary Hudson Taylor. Bad ïa ka kam hangta ha China la sdang da kine ki Hudson Taylor. Hudson Taylor. One of the Cambridge Seven was C.T. Studd. Uwei na kita ki Cambridge, hynñiew ki Cambridge u dei u C.T. Studd. He was the son of a wealthy father. U wan na ka longïing kaba riewspah. Who had got fortune while working in India. Ki la don shibun ka spah katba ki dang trei ha India. At Cambridge University, Ha Cambridge University, Studd was the captain. U Studd u la dei u captain. And the best all-rounder player of this famous Cambridge 11. U dei u tbit tam na ki nongïaleh football, nongïaleh kai ha Cambridge 11. At that time, he was considered by many as England's greatest cricketer. La ñiew ïa u ba u dei u nongïaleh cricket uba khraw tam ha England. However, he gave up his sporting career. Hynrei u la ïehnoh ïa kata ka jingleh cricket. And became a humble missionary in China, India, and Africa. Bad u la long u missionary uba sngewrit sha China, sha India, bad sha Africa. So when Studd and his friends became missionaries, Bad haba u Studd bad ki paralok jong u ki la long ki missionary, many people, including the family members, shibun ki briew kynthup ruh ïa ki dkhot jong ka lawei. Said, "What a waste of energy, what a waste of talent." Ki ong, oh, phi la shu pynleh roi ïa ka bor jong phi, ïa ka talent, lane ka jingnang jingtip jong phi. But let me tell you, Hynrei ngan ïathuh ïa phi. They influenced a whole new generation of students to go as missionaries to the ends of the world. Kata ka jingleh jong ki ka la ktah ïa shibun ki samla ban leit kum ki missionary sha kiba kut. They influenced what we call the student volunteer movement. Kaba ktah jong ki kaba pynmih ïa ki trei mon sngewbha jong ki khynnah skul. When 100 college students gathered in a college for evangelistic meetings, gave their lives to be missionaries. Bad ki hajar ngut ki briew ki la wan ban ai ïa ka jingim jong ki ban long ki missionary. At Mount Hermon, United States. Ha Mount Hermon ha America. In the next 40 years, Hadien kata sa 40 snem, 20,000 plus students gave their lives as missionaries. Palat ïa ka 20,000 ngut ki samla ki la ai ïa ka jingim jong ki ban long ki missionary. We, you and I, Ma phi bad ma nga, have received their blessings. Ngi la ïoh ïa ka jingkyrkhu lyngba jong ki. You know, most parents want the brightest of their children to pursue other high-paying careers. Kiba bun ki pule kin trei ha ka jaka kaba ki ïoh shibun. Ban long ki doctor, engineers, ban long ki engineer, CEO, ban long ki CEO, IAS officers, ban long ki officer ki company ba heh, and so forth. Bad kumta ter ter. Not many pastors have been successful in training their sons to become pastors. Bad ym shibun ki briew kiba la ai jinghikai ki khun jong ki ban long ki pastor. I'm not sure what my son will become one day. Bad ngam la thikna shisha u khun jong nga un long uei lashai shisngi. Pastor Stanhope. Pastor Stanhope. He has a son. I don ïa u khun. I don't know whether the son will follow the father's footsteps. Ngam tip lada u khun jong i un bud ïa ka ïing jat jong u kpa ne. But according to statistics, Hynrei katkum ka jingïeit bniah, the statistics is very sad. Kata ka jingïeit bniah ka ïathuh ïa ngi ïa ka khubor kaba sngewsih. What is the reason? Kaei ka daw? Those who barely pass class 12 Kito kiba dang shu pass tang class 12, class 12, eventually study theology. Ki leit pule theology. And as I was a part of this admission committee at Spicer, Katba nga long uwei na ki dkhot jong kine kiba shim admission. And we're looking at the list of students with their grades. Haba ngi peit ïa ki grades jong kito ki khynnah skul. For MBA, Na ka bynta ka MBA, business, business, science, science, oh, science stream, and other streams, bad kiwei kiwei ki stream, students had 60%, 70%, 80, and even 90s. Kita ki khynnah skul kiba mut ban rung sha kine ki stream bapher bapher, ki score 60, 70, 80. Theology students, Hynrei kiba leit sha ka theology pat, 40s, tang 40, 50s, 50, and a few 60, 70, 80. Tang iwei ar ngut kiba 60, 70. So these students come to Spicer. Kine ki khynnah ki wan sha Spicer. Well, by the way, I must clarify this. Ngan pynshai ïa kane. There are some excellent students. Some excellent students are Don katto katne ki khynnah skul kiba stad shisha. But there are so many who are really weak. Hynrei kiba bun kine kiba twak. And it becomes very difficult for us to train these people. Bad ka long kaba eh shisha ïa ngi ban ai jinghikai kine ki khynnah skul. If this is the situation in our Southern Asia division, Lada kane ka dei ka jinglong hapoh Southern Asia Division, how can we produce the best theologians, the best pastors? Kumno ngin ban pynmih ïa ki nonghikai, lane ki pastor, lane kiba pule theology kiba bha tam? Aren't we supposed to give the best to God? Hato kam dei ïa ngi ban ai ïa kaba bha tam sha U Blei? Are we giving the remnants, the leftovers? Hato ngin ai sha U Blei tang kata kaba tam palat? Ba ngim sah. Aren't we supposed to give the Daniels, the Shadrachs, the Meshachs, and Abednegos? Hato ngim dei ban ai ïa ki Daniel, ki Shadrach, Meshach bad ki Abednego sha U Blei? I want to challenge some of you young people. Nga kwah ban ïakop ïa phi ko ki samla. To do theology. Ban pule theology. Bright minds. Kito kiba kham stad, kham shalak. Yes, everybody, anybody can serve. Hooid, baroh ki lah ban shakri. But aside from the fishermen, Palat ban ïa ki nongtong dohkha, Peter, James, and John, u Petros, u Jakob bad u Ïoannis, the church also needs a Paul. Ka balang ka donkam ruh ïa ki Paul. If you remove Paul, Lada phi weng noh ïa u Paul, you will take away 14 books of the New Testament. Phin shim noh 14 tylli ki kot na ka Testament Thymmai. And Paul was the Pharisee of the Pharisees. U Paul u dei u Pharisi na pdeng ki Pharisi. Very educated. Uba la ïoh jinghikai bha. As parents, Kum ki long pa long kmie, please encourage your children Sngewbha ai mynsiem ïa ki khun jong phi to do theology. Ban ïa pule theology. If not, at least to get involved in mission. Lada kumno kumno tang ki ïoh bynta ha ka kam mission. And when you send them for mission, Lada phi phah ïa ki na ka bynta ka mission, you are nurturing their character. Phi la pynheh pynsan lane phi pynroi ïa ka jinglong jong ki. And even their destiny. Wat ïa kata kaba kut jong ki. Reason number 3. Ka daw ba lai. Young people have excellent ideas. Ki samla ki don shibun ka rukom pyrkhat kaba kham stad. Do you know who came up with this beautiful theme of the General Conference? I will go. Phi tip mano ba wanrah ïa kane ka seng pyrkhat jong ka Nga Ngan Leit? Young people. Ki dei ki samla. From River Plate Adventist University in Argentina. Ka dei na kawei ka khynnah skul na River Plate Adventist University na Argentina. Young people are very creative. Ki khynnah skul ki dei ki samla ki long kiba sian bha. The Scudders were the most renowned medical missionary family to serve in India. Ka Scudders ka dei ka longïing kaba trei shitom tam bad kaba pawnam tam ban shakri kum ki nong, ha ka liang ka koit ka khiah hangne ha India. Out of the nine children who survived, seven became missionaries. Na ki khyndai ngut ki khun kiba im, hynñiew ngut ki la long ki missionary. Four generations, saw pateng, 42 missionaries, 42 ngut ki missionary, 1,000 years ha ka 1000 snem of missionary service. Ha ka jingshakri kum ki missionary. Ida Scudder was born in India in the year 1870. Ïa ka Ida Scudder, ka Doctor Ida Scudder la kha ha u snem 1870 ha India. She was acquainted with all the challenges of missionary life in India. Ka la ïohi bad ka la ïakynduh shibun ki jingeh ha kaba trei kum ka missionary ha India. She hated India. Ka la isih ïa ka India. You know, the smell, ïa ka jingsma khong, the noise, ïa ka jingsawa, the heat, ïa ka jingthut ka sngi, the dust, bad ïa u pumpum. She made a promise. Hynrei ka la pynlong ïa ka rai. I will never go back to India. Ngan ym leit phai shuh sha India. But all that changed. Hynrei kata baroh ka la duh. One night, ha kawei ka miet, three incidents. La jia lai tylli ki jingjia. Three men. Lai ngut ki briew. A Brahmin. Ki dei ki Brahmin. A high class Hindu. Kiba dei na ka niam Hindu. A Muslim. Ki dei wa suwei Muslim. Came knocking at the door. Ki la wan ban tied jingkhang. Our wives Ki ong, ïa ki lok jong ngi are going to give birth. Kin sa kha khun. Please come and help us. Sngewbha wan ïarap ïa ngi. But we want only females. Hynrei ngi kwah tang ki kynthei. A male doctor cannot examine our women. U doktor shynrang um lah ban examine ïa ka lok jong ngi. According to our custom. Katkum ka dustur jong ngi. Ida Scudder was not a doctor. Ka Ida Scudder kam dei ka doktor. Her father could not go. U kpa jong ka um lah ban leit. The three men went back. Te kumta kita ki lai ngut ki briew ki leit phai noh. Ida Scudder could not sleep that night. Ka Ida Scudder ha ka miet kam lah ban ïohthiah. Next morning, ha ka step kaba bud, there was drumming in the village. There was a lot of drumming. Oh, ka don ka jingtied ksing ha kata ka shnong rit. People were weeping. Ki briew ki ïam. And she learned that all the three women died that night. Bad ka tip ba kita ki lai ngut ki kynthei kiba kha khun ki ïap ha ka miet. She was shocked. Bad ïa ka la pynhynñiew shisha. She went to her father and mother that morning. Ka leit sha i pa i mei jong ka ha kata ka step. And said, Bad ka la ong, "I'm going back to America to do medical training." Ka ong, ngan phai biang sha America bad ngan leit shah hikai kum ka doktor. And I will come back and serve the Indian women. Bad ngan wan phai biang ban shakri ïa ki kynthei ha India. And after she became a medical doctor, Bad hadien ba ka long ka doktor ha ka liang ka koit ka khiah, Doctor Ida Scudder returned to India. Ka Doctor Ida Scudder ka la wan phai sha India. And helped establish what we call CMC Vellore. Bad ka seng ïa kane ka skul bad ka hospital kaba heh kaba ngi la tip kum ka Christian Medical College hangtei ha Vellore. Her life demonstrates to us the loving, compassionate nature of young people. Ka jingim jong ka ka long ka jinghikai ïa ngi kumno ba ngi dei ban don ïa kata ka mynsiem sngewsynei ïa kiwei pat. And they have solutions to the problems. Bad ki don ruh ïa ki jingai jubab ha kino kino ki jingeh. The Seventh-day Adventists have about 21 million plus members today. Ki Seventh-day Adventist ki don kumba 21 million tam ha pyrthei mynta. But if we include all the children unbaptized, Bad lada pynkynthup lang ïa ki khynnah rit, khynnah rit baroh ba ki bym shym la pynbaptis, it will go many more millions. Bad kin tam ïa ki katto katne million shuh shuh. Young people make up more than half. Bad ki samla ki palat ïa ka shiteng. That is more than 10 million. Palat ïa ka 10 million. Imagine Shu pyrkhat. An army of 10 million Adventist young people. Shu mutdur lada 10 million ki samla kin working together kin ïatrei lang for God's mission. Na ka bynta ka kam jong U Blei. How much we can accomplish. Katno ngi lah ban leh. Reason number 4. Ka daw kaba saw. Young people are brave and daring. Ki samla ki long kiba shlur. And they have been responsible for some of the greatest missionary adventures in the world. Bad ki la leh shibun ki kam kiba shlur bad kiba khraw ha pyrthei. And according to tradition, Bad katkum ka jinghikai, out of the 12 disciples of Jesus, na pdeng ki 12 ngut ki synran jong U Jisu, only John died in old age. Tang u Ïoannis marwei uba ïap kum u tymmen. The rest of them died a martyr's death. Hynrei baroh 11 ngut ki ïap kum ki martyr. Remember Peter. Kynmaw ïa u Petros. Crucified upside down. Ïa u la sahnarphna da kongkong. Thomas. Ïa u Thomas. Speared by a jealous Hindu Brahmin. La sum ïa u da u sum da u Brahmin uba bishni. Here in India. Hangne ha India. The nature of their death demonstrates their bravery. Ka rukom ïap jong ki ka pynpaw ïa ka jingshlur jong ki. They were willing to lay down their lives for Jesus. Ki la kloi ban ai ïa ka jingim jong ki na ka bynta u Jisu. Have you heard of Operation Auca? Hato phi la ïohsngew ïa kata ka Operation Auca? It was a missionary project. Ka dei ka missionary project. Five young missionaries. Kaba don san ngut ki missionary. Ned Saint, U Ned Saint, Roger Youderian, u Roger Youderian, Jim Elliot, u Jim Elliot, Pete Fleming, u Pete Fleming, Ed McCully. Bad u Ed McCully. Their mission. Ka kam, ka thong jong ki. To evangelize the unreached Waodani in the jungles of Ecuador. Ba ki la shim ïa kata ka thong ban trei ha ka khlaw bah jong ka Ecuador. One of the most hostile tribes in all of South America. Ban trei hapdeng jong kita ki briew kiba erang hapoh America ba shnong shatei. The Waodanis had killed hundreds of people trying to encroach their land. Ki Waodanis ki la pynïap da ki hajar ki briew kiba pyrshang ban wan sha ka ri jong ki. Nobody could stay in the land. Ym don mano mano ba lah ban wan sah ha ka shnong jong ki. 1955. Ha u snem 1955, These five young missionaries made their first contact with this hostile tribe. Kine ki san ngut ki ha ka snem 1955 ki la pynlong ka jingkren kaba nyngkong bad kine ki briew hangne ha ka jaka. On the aeroplane. Lyngba ka aeroplane. In a bucket. Bad ka borti. They dropped gifts. Ki la pynhap ïa ki jingai sngewbha jong ki. Like knives. Like knives. Ka kum ki tari. Some clothing. Bad ki jaiñ kniap. And life-size pictures of themselves. Ha wi ki dur kiba heh jong ki. And the Waodanis took those gifts. Bad kito ki Waodanis ki shim ïa kita ki jingai sngewbha. And put a parrot. Bad ki la buh ïa kata ka tuta. And peanuts. Bad ki la buh ruh bad kine ki shana kula, shana badam. And a smoked monkey tail. Bad ki la wanrah ïa uwei u shriek. And when the missionaries received these gifts, Bad ha ki la ïoh ïa kine ki jingai sngewbha. They were excited. Ki la sngewkmen. Oh, this is sign. Oh, kane ka dei ka dak jong ka jingïalong paralok. They knew that they have to be cautious. Bad ki tip ba ki hap ban husiar bha. And not to be in hurry. Bad kim dei ban leh kyrkieh. But within 3 months, Hynrei tang 3 bnai, they were already in the land of Awka territory. Ki la lah ban hiar ha kane ka shnong jong ki nong Awka. The five young missionaries were aware of the danger. Kine ki san ngut ki missionary ki la sngewthuh ïa ka jingma. But they were willing to risk everything to save these people. Ki la kloi ban aiti lut ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ban pynim ïa ki briew. Jim Elliot wrote in his journal. U Jim Elliot u la thoh ha ka journal jong u. This is what he wrote. Kane ka dei u thoh. He is no fool who gives what he cannot keep. He is no fool who gives what he cannot keep. Um dei u bieit uba ai ïa kata kaba um lah ban bat. To gain what he cannot lose. Ban ïoh ïa kata kaba um lah ban duh. Pete Fleming also wrote, U Pete Fleming ruh u thoh, I would gladly give my life for that tribe. Ngan ai ïa la ka jingim da kaba kmen na ka bynta kane ka jaitbynriew. If only to see an assembly of those proud, clever, smart people. Tang lada ngan ïohi ïa ka jingïalang jong kito ki briew kiba stad bad kiba shemphang. Gathering around a table to honor the sun. Lada kin ïalum lang ha pdeng jong ka miej ban ai ka burom sha u khun. Gladly, gladly, gladly. Da kaba kmen, da kaba kmen eh ngan ai. What more could be given to a life? Sa kaei pat nga lah ban ai ïa ka jingim jong nga? True to their commitment, Shisha katkum kata ka jingai ki lut jong ki, these five young missionaries kine ki san ngut ki missionary gave their lives for Jesus. Ki la ai la ka jingim na ka bynta u Jisu. They were brutally attacked Ïa ki la leh beiñ shisha. and killed by the warriors of Waodani. La pynïap ïa ki da kine ki, da ki nongïaleh thma jong ki nong Waodani. The very people they came to save. Kine ki briew ki la wan ban pynim ïa ki. The search party found their badly decomposed body. Kine kiba wad ïa ki ka shem ïa ka met kaba put jong ki. After several days, Hadien katto katne sngi. One body was never found. Kawei ka met ym shym shem shuh. Swept in the flood. La kit da ka jingshliew. A lot of the media at that time called them fools. Bad ki briew kiba bun ha kito ki por ki la khot ïa ki ki bieit. But in God's sight, they were no fools. Hynrei ha khmat jong U Blei kim dei ki bieit. Their death did not go in vain. Ka jingïap jong ki kam shu leh ei. Many of the tribesmen became Christians. Amen. Shibun na kita ki briew hangta ki la long ki Khristan. Amen. Including those who killed. Kynthup ruh ïa kito kiba la pynïap ïa ki. You are looking at the pictures of those who were involved in the killing. Kiba shim bynta ha kane ka jingpynïap. The one who is holding a stick particularly. Uto uba bat ïa u dieng khamtam. Recently he passed away. Dang shen u la ïap. Here is the man, Steve Saint, the son of late Nate Saint. Hangne u kpa jong une u khun jong u ba la ïap, jong u Steve. Who went there to minister to these people. U la leit hangtai ban shakri ïa ki briew. If you want to know more about these people, Lada phi kwah ban tip shuh shuh shaphang kine ki briew, watch this beautiful movie called End of the Spear. Peit ïa kane ka film kaba kyrteng ka End of the Spear. Try to find it on YouTube. Pyrshang ban shem ha YouTube. If you cannot find it, Lada phim shem ïa ka, you can write to me. Phi lah ban thoh sha nga. Now, I'm not asking you to go and die for Jesus like these missionaries. Ngam shym la khot ïa phi phin leit ban ïap kum kine ki missionary. In fact, missionary life has become more safe today in this 21st century. Ka kam kum ki missionary ka la kham shngaiñ ha kine ki sngi ha ka por jong ngi. Mission societies would not send their missionaries simply to the dangerous areas. Ka seng jong ki missionary kam shu phah ïa phi kumto sha ki jaka kiba ma. But it is still difficult. Hynrei ka dang eh hi mynta. And sometimes even dangerous. Bad ka long kaba ma hi ruh mynta ruh. What I'm trying to tell you is this. Kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ka dei kane. Young people are brave. Ki samla ki long kiba shlur. And God wants brave people. Bad U Blei u kwah ïa ki briew kiba shlur. The last reason. Kaba khatduh. Young people get saved in mission. Ki samla ki ïoh jingpynim ha ka kam kaba ki trei. Mission is a two-way street. Mission is a two-way street. Oh, ka kam mission ka dei ka surok kaba ar tylli ki liang. When young people get involved in mission, they get saved. Haba ki samla ki shim bynta ha ka kam kum ki missionary, ïa ki hi la pynim. And I believe that this is one of the primary reasons why God wants young people in mission. Kane ka dei ka daw kaba kongsan kaba U Blei u kwah ban khot ïa ki samla sha ka missionary. I have heard so many stories of young people who were not converted before the mission trip. Nga la ïohsngew shibun ki khana shaphang ki samla ki bym shym la long kiba la kylla bamut shuwa ba kin leit sha ka kam missionary. But after the trip, they were changed. Hynrei hadien ka la wan phai na kata ka jingleit mission jong ki, ïa ki la pynkylla dur. I'm sure thousand missionary movement will be able to testify to that. Bad kane ka 1000 missionary movement kan ai ïa ki jingpynshisha. James and John were called as the sons of thunder by Jesus. Ïa u Jakob bad u Ïoannis la khot ïa ki ki khun jong u pyrshah. Now, Ellen White points out that John was a proud man. Ka Mrs White ka thoh ba u Ïoannis u dei u briew uba sarong. Very ambitious. Uba don shibun ka jingangnud. Had evil temper. Bad u dei uba don riang. He had a spirit of criticism. Bad u don ïa ka mynsiem jong ka jingkem daw. Both James and John were angry men. U Ïoannis bad u Jakob ki dei kiba bitar, Angry with the political, the social conditions of the Jewish people. Bad ki don ruh ka jingeh ha ka jingimlang sahlang jong. They hated the Romans. Ki isih ïa ki nong Rom. They were even willing to call fire from heaven. Bad ki la kwah ban khot wai ka ding na bneng. To destroy a village of Samaritans. Ban pynjot ïa kawei ka shnong jong ki nong Samaria. Because they refused to let Jesus pass through the village. Namar ba ki kyntait ban shah ïa u Jisu Khrist ban ïaid lyngba jong ki. Yet these sons of thunder were transformed. Hynrei kine ki khun jong u pyrshah la pynkylla dur. As they accompanied Jesus on mission trips. Katba ki ïabuh ïa u Jisu Khrist ha ka mission. Oh, it took some time for their character to be transformed. Oh, ka shim por katto katne ban pynkylla dur ïa ka jingim, ïa ka jinglong jong ki. But they were changed. Hynrei ki la pynkylla. John became the beloved disciple of Jesus. Ïa u Ïoannis la pynkylla u synran uba ïeit jong u Jisu. It was he to whom Jesus entrusted his grieving mother on the cross. Dei ha u ba la aiti, ba u Jisu u aiti ïa ka kmie jong u ka Mary ha ka por u don ha ka diengphna. John received the revelation of Jesus Christ. Ba u Ïoannis u ïohi ïa ka jingpynithuhpaw jong u Jisu Khrist. He went through persecutions. Ïa u la ïaid mynta ïa ki kam jong ka jingshah pynshitom beiñ. But he was no longer angry. Hynrei um shym la bitar shuh. He was willing to forgive. U la kloi ban ai, ban map ei. Young people, Ko ki samla, God needs you. U Blei u donkam ïa phi. In mission. Ha ka kam mission. To save you. Ban pynim ïa phi. Get involved in mission. Shim bynta ha ka kam mission. Let us recap. Let us revise. Ngin peit biang shadien. Why does God want young people to participate in mission? Balei ba U Blei u kwah ïa phi ki samla ban shim bynta ha ka kam mission? Because young people are willing to learn. Kawei, ka dei ba ki samla ki kloi ban shah. Because young people are energetic and have less burden. Bad ba ar, namar ki long kiba don ïa ka bor, bad ha kajuh ka por kim don ki jingkitkhlieh ba bun. Young people have great ideas. Bad ki samla ki don shibun ki idea. Because young people are brave and daring. Bad ba ki long kiba shlur. Shlur. Kiba shlur. Daring, brave. Kiba shlur. Because young people get saved in mission. Namar ba ki samla ki ïoh jingpynim ha ka kam mission jong ki. Adventist young people of Khasi Jaintia Conference. Ki samla Seventh Day Adventist jong ka Khasi Jaintia Conference. You cannot give excuse. Phim lah ban ai daw. Not to participate in mission. Bad ym shim bynta ha ka kam mission. There will always be some people who will refuse. Hynrei yn don katto katne ki ban kyntait ïa kane ka jingkhot. Young prophet Jeremiah refused. Uwei na kita u Jeremiah u kyntait ïa ka jingkhot jong U Blei. Jeremiah chapter 1, verse 4 to 9. Ha ka kitab jong u Jeremiah ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 4 haduh 6. I think I will request pastor to read. Nga kyrpad ïa pastor ban pule. In Khasi. Ha Khasi. Te ka ktien U Trai ka la wan ha nga ka ong: Haba ngam pat pynlong ïa me ha ka kpoh nga la ithuh ïa me. Bad haba mem pat mih na ka kpoh nga la pynkyntang ïa me. Nga la thung ïa me ban long u nongïathuhlypa ïa ki jait bynriew. Nga te nga la ong, A Trai U Blei, ha khmih, Ngam nang kren naba nga dang khynnah. I am too young. Nga dang khynnah palat. I cannot speak. Ngam lah ban kren. Today many Adventist young people sing the same song. Shibun na pdeng ki khynnah Adventist ki rwai kajuh ka chorus. I'm too young. Nga dang khynnah palat. I cannot speak. Bad ngam nang ban kren. I don't know how to sing. Bad ngam nang ban rwai. Oh, I don't know how to play instrument. Bad ngam nang ban kem. I feel shy. Nga sngew lehrain. Oh, I'm still young. Namar nga dang khynnah. Oh, let me enjoy my life. Ai por ïa nga ban Oh, when I'm older, I will work for Jesus. Bad ynda haba nga la kham rangbah nga sa trei na ka bynta Oh, mission is for the older people. Ka kam mission ka dei na ka bynta ki It's for the pastors. Na ka bynta ki pastor. It's for the evangelists. Na ka bynta ki evangelist. Excuse after excuse. Kawei hadien kawei ka daw ki ai. You have chosen the theme, "I will go." Phi la jied ïa kane ka, ïa ka mat pdeng, nga ngan leit. Trust in the Lord. Ban shaniah ha U Trai. Based on Proverbs chapter 3, 5 to 7. La pynshong nongrim ïa kane ha kitab Proverbs, lynnong ba 3, ka dkhot kaba 5 haduh 7. I want to read, but I'm not able to find a place to keep my Bible, so I will request Pastor to read. Nga shem ïa ka jaka ban buh ïa ka Bible, te mynta nga kyrpad ïa Pastor Ivor Pule. 3, 5 to 7. 3, 5 haduh 7, ong kumne. To ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh. Bad wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Ha la ki lynti baroh to phla ïa u, te un pynbeit ïa ka lynti ïaid jong phi. Wat long uba stad ha la ka jong ka jingñiaw, to sheptieng ïa U Trai bad to ker na ka basniew. My friends, when the Lord calls you, Ko ki paralok jong nga, haba U Blei u khot ïa phi, He will not let you go alone. Un ym phah ïa phi tang marwei. He will not let you go empty. Un ym phah ïa phi suda. He will fill you with His Spirit. Un pyndap ïa phi da U Mynsiem. He will give you words to speak. Un ai ïa phi ki ktien. He will guide you. Un ïalam ïa phi. Help you in every situation. Un ïarap ïa phi ha ki jingïashem jong phi baroh. Especially when you face crisis and challenges. Khamtam haba phi kynduh ïa ki jingeh. All you need to do is trust Him. Kaei kaba phi dei ban leh ka dei tang ban shu shaniah ha u. With all your heart. Da ka dohnud jong phi baroh. And when you are tempted to find human solution, hynrei haba phi shem, haba ïa phi la pynshoi ban wad ïa ki lad jong briew, depend on Him for divine solution. Shaniah ha u na ka bynta ka jingai jinghikai jong u. Instead of depending on your human wisdom, ha ka jaka phin shaniah ha ka jingstad briew jong phi, depend on Him for heavenly wisdom. Shaniah ïa ka jingstad ba kynja bneng kaba un ai ïa phi. Do you know how the Seventh-day Adventist Church began? Phi tip kumno ba ka balang Seventh-day Adventist ka sdang? Young people. Da ki samla. Ellen White was only 17 years old when she received her first vision. Ka Mrs. White ka dang 17 snem ka rta haba ka ïoh ïa ka jingai, ïa ka jingithuhpaw kaba nyngkong. James White was only 20 when he began to preach. James White ka dang 20 snem ka rta haba u sdang ban ïalap. Jane Andrews became a Millerite at the age of 14. U Andrew u la ka long uwei na ki nongbud ïa u William Miller ha ka rta kaba 14. A pastor at 21. U pastor ha ka rta kaba 21. John Loughborough. U John Loughborough. The first Adventist church historian. Uwei na ki nongthoh history jong ka balang Seventh-day Adventist. Was only 16. U dang dap tang 16 snem ka rta. When he began to preach. Haba u sdang ban ïalap. A whole lot of Adventist church leaders were young people. Kiba bun na ki nongïalam jong ka balang Seventh-day Adventist ki dei tang samla. The first permanent missionary to India was a young woman, 17 years old. Bad ka missionary kaba nyngkong na ki kynthei kaba wan sha India ka dei tang 17 snem ka rta. Georgia Burroughs. Bad ka kyrteng jong ka ka dei ka Georgia Burroughs. Some older people from Meghalaya should know. Bad ki briew kiba tymmen na Meghalaya ki lah ban tip shaphang jong ka. 40 years of service in India. Ka shakri ha India 40 snem. She went back to America only once for holiday. Bad ka leit tang shisien sha America ban leit shuti. That was because her husband was sick. Kata ka daw tang na ka daw ba u lok jong ka u pang. And after 40 plus years, she decided, along with her husband, to retire in Shillong. Bad hadien 40 snem jong ka shakri jong ka, ka la wan phai biang ban shong thait, ban shong retirement ha Shillong. I wonder where their house was. Bad ngam tip hangno ka ïing jong ki mynshuwa ka don. But due to health reasons, tang na ka daw jong ka jingbym shait bym koit bha jong ki, they returned to America. Ka phai biang sha America. The first Indian convert to Adventism was a young widow. Bad kaba kylla soh Seventh Day Adventist nyngkong ka dei ka riewkynthei. By the name of Corada Bose. Bad ka kyrteng jong ka ka dei ka Corada Bose. The first Hindu convert. Bad kaba nyngkong na ki Hindu ban kylla Adventist. Was also a young widow. Bad ka dei kaba la ïap lok. Nanibala Biswas. Ka kyrteng jong ka ka dei ka Nanibala Biswas. All women. Baroh arngut ki kynthei. But I'm so happy to tell you. Hynrei nga kmen eh ban ïathuh ïa phi. There are several young women. Ki don shibun pat ki kynthei kiba samla. At Spicer doing theology. Ha Spicer Adventist University kiba shim theology. Yes, they may not become ordained pastors. Hooid, ngin ym ordain ïa ki kum ki pastor. And I'm not going to fight for them to be ordained. Bad ngan ym ïakhun na ka bynta jong ki ba yn pynkyntang pastor ïa ki. But if our young women want to go and do theology, don't stop them. Bad lada ki kynthei, ki khun kynthei jong phi ki kwah ban leit pule theology, wat nym pynsangeh. They can come back and serve in different capacities. Ai lad ïa ki ba kin wan phai biang ba kin shakri ha ki kyrdan bapher bapher. And do you know that many of the pioneering work among different tribes in Northeast India Phi tip ba na pdeng jong kito kiba sdang myntoi ka kam hangne India, were shatei, were started by young people. Ka sdang da ki samla. Khasis, Pnars. Na pdeng Khasi, na pdeng ki Pnar. The Naga tribes. Na pdeng ki Naga. The Mizos. Na pdeng ki Mizo. You name it. Phi lah ban jer iwei iwei. Another young prophet. Sa uwei pat u nongïathuhlypa ba dang samla. Whom God called was Isaiah. Ïa uba U Blei u khot u dei u Isaïah. Isaiah chapter 6, 5 to 8. Ha ka kitab Isaïah ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba 5 bad haduh 8. And Pastor Kharbuteng had beautifully read it. I Pastor Kharbuteng i la pule. I think we will not read it. Oh, I think ngin ym pule. But here is Isaiah. Hangne u don u Isaïah. Making excuse. U la ai daw. But God encourages him. Hynrei U Blei u la pynshoi ïa. With a burning coal. Da uta u rngaw byrhem. An angel U angel touched his lips. U la ktah ïa ka shyntur jong u. And cleansed him from his Ba u la pynkhuid ïa u. filthiness and sins. Na kata ka jinglong jakhlia bad ka pop jong u. And he was ready to go. Ba u la long ba la kloi ban leit. And when God asked him, Bad haba U Blei u kylli, Who will go? Mano ban leit? Who will be our messenger? Mano ban long u nongkit syiem jong ngi? He said, Here I am. U ong, hangne nga don. O Lord, A Trai, send me. Do you at times feel like Isaiah? Hato teng teng phi sngew kum u Isaïah? Do you see yourself as a sinner? Phi ïohi ïa lade kum u nongpop? With no hope? Khlem jingkyrmen? Living among sinful people? Ba im hapdeng jong ki briew? God wants to do the same thing he did for Isaiah. U Blei u la kwah ban leh ïa kajuh kumba u la leh ïa u Isaïah. He wants to touch your lips with a burning coal. U kwah ban ktah ïa ka shyntur jong phi da u rngaw byrhem. From the altar. Na ka duwan. Cleanse you from all your sins. Ban pynkhuid ïa phi na ki pop baroh. Give you a brand new life. Ban ai ïa phi ka jingim kaba thymmai. And when he does that, Bad haba u la leh, he will ask the question, un kylli ïa phi, Whom shall I send? Ïano ngan phah? Who will be our messenger? Mano ban long u nongkit syiem jong ngi? Will you answer yes? Hato phin ong hooid? Here am I. Nga don hangne, A Trai. If you can leave the comforts of your home here in Meghalaya, Lada phi lah ban ïehnoh ïa ka aram, ka jingim aram jong phi hangne Meghalaya, go somewhere to become a missionary. Ban leit shano shano ban long missionary. Wonderful. Ka long ka jingïeit, ka phylla. You can join the 1,000 missionary movement. Phi lah ban pynïasoh ïa lade bad ka 1,000 missionary movement. Adventist Volunteer Service. Ki Adventist Volunteer Service. A year spent for missionary work is never, never a waste. Ka snem kaba phi pynlut kum u missionary kam dei kaba shu lehnoh. It is an investment. Ka dei ka jingbuhseng jong phi. Even parents, Wat la ki, na ka bynta jong phi ki long kpa long kmie, please don't discourage Wat nym pynduh jingkyrmen your children. ïa ki khun jong phi. All your missionary life for 1 year is a waste. Ïoh phi ong, oh, ba ka jingleit missionary shi snem ka dei tang ka jingpynlehnoh. Please do not say that. Wat nym ong kumta. Don't discourage. Wat nym pynduh jingkyrmen ïa ki. They want to go, let them go. Haba ki kwah ban leit, ai lad ïa ki. Send them with your blessings. Phah ïa ki da ka jingkyrkhu jong phi. We are living in a 10/40 window. Ngi la im ha ka 10/40 window. I'm not sure whether you know the term. Ha, ngam tip ka sngewthuh ne em ïa kane ka kyntien. You can see on the screen. Phi lah ban peit ha ka screen. These are the countries Kine ki ri where 3.26 billion people live who have never heard about Jesus. Kumba 3.26 billion ki briew ki im khlem tip ïa u Jisu. Hindus, Ki Hindu, Muslims, ki Muslim, Buddhists, ki Buddhist, and so forth. Bad kiwei kiwei. And people even who have no knowledge of God at all. Ki briew ki bym tip ei ei ruh shaphang U Blei. If you are willing to become a missionary, Lada phi kwah ban long u missionary, ka missionary, there are so many opportunities. Ki don shibun ki kabu ïa phi. Even if you don't want to go as missionary, Wat lada phim kwah ban leit kum u missionary, ka missionary, you can still be missionary right here. Phi lah ban long ka missionary, u missionary hangne hi. And I believe that the church, the Khasi Jaintia Conference, Bad nga ngeit skhem ba ka Khasi Jaintia Conference ïa hangne need to have concrete plans ki dei ban don ka plan kaba bha that we can follow. Ba ngi lah ban bud. We can execute and involve the young people. Ba ngi lah ban ailad ïa ki khynnah samla ba kin shim bynta. As we close, Katba ngi pynkut, let me tell you this story. Nga kwah ban ïathuh ïa phi kawei ka khana. The family of J. N. Andrews Shaphang ka longïing jong J. N. Andrews answered God's call for mission. U la ai ka jubab ïa ka jingkhot jong U Blei kum u missionary. His wife died in 1872. Ka lok jong u ka la ïap ha u snem 1872. He was left as a widower. Bad u la shah ïeh noh ha ka lok kum uba la ïap. He had to raise two children, Charles and Mary. U la hap ban pynheh pynsan ïa ki ar ngut ki khun jong u, ïa u Charles bad ka Mary. 2 years later, Hadien 2 snem, he was appointed as the first foreign missionary to Europe. Ïa u la thung ban long u missionary uba nyngkong ban leit sha Europe. Charles, only 16 years old. U Charles tang 16 snem ka arta. Mary, only 13 years old. Bad ka Mary ka dang dap tang 13 snem ka arta. Somebody wrote about this. Don ba thoh shaphang jong ki kumne. Mervyn Maxwell. Mervyn Maxwell. He said, U ong, Andrew, still grieving the death of his wife Angeline 2 years earlier, U Andrew u dang ïam sngewsih na ka bynta ka jingïap jong u dang 2 snem mynshuwa. Departed as a 45-year-old single parent. U la leit tang kum uba dang dap tang 44 snem, uba tang marwei kum u long kpa. Accompanied by Charles 16, Mary 12. Bad la bud ïa u da u Charles uba 16 bad ka Mary kaba dang 12 snem ka arta. The children proved to be extraordinary young pioneers. Bad kine ki arngut ki khynnah ba dang rit ki la pynshisha sha ka pyrthei ba ki dei shisha kita ki missionary ba dang rit. Editing, Ki la pyrshang ban, ki pynbeit ïa ki jingthoh jong u kpa. Translating, Bad ki la pyrshang ban translate. Helping tirelessly to establish the International Missionary Journal. Bad ki la trei shitom ban pynmih ïa kata ka missionary journal lane ka kot. On the Signs of the Times. Ïa kaba The Sign of the Times. Even as a young girl, Wat la ka long tang ka khynnah ba dang rit, Mary made an important contribution. Ka Mary ka la ai ka nohsynñiang kaba khraw. She learned the language of the people faster than the father. Ka nang ïa ka ktien jong kita ki briew kham palat stet ban ïa u kpa jong ka. And she was able to make friends very quickly. Bad ka lah ban tei ïa ki paralok stet haduh katta. Young people are good at that. Ki khynnah samla ki nang bha kum ïa ka jait kam. God expects parents to involve their children in mission. Bad U Blei u khmih lynti ba ki long kpa long kmie kin ailad ïa ki khun jong ki ha ka kam mission. When as a family we join together in mission, Bad haba kum ka longïing ngi sngewthuh lang ha ka kam mission, our families will be saved. Ïa ka longïing jong ngi yn pynim. It's never a waste of time. Ym dei ka jingpynleh noh ei ïa ka por. An investment for salvation. Ka dei ka seng jong phi. For eternity. Ka jingim jong phi na ka bynta ka bymjukut. Andrews was a courageous father. Andrews was a courageous father. John Andrews dei u kpa uba shlur. Lots of obstacles. Wat la don shibun ki jingpynkiang. But his greatest challenge was to see his daughter Mary get sick. Bad kawei na ka jingeh kaba u ïashem ka long ban peit ïa la ka jong ka khun haba pang. Of tuberculosis. Ba ka ïoh ïa ka jingpang TB. In those days, it was called as consumption. Ha kata ka por la khot ïa ka ka jingpang khrew. Because it consumed your body. Namar ka bam ruh ïa ka met jong phi. He brought her to America. He brought her back to America. U la wanrah biang ïa ka sha America. For treatment. Na ka bynta ban ïoh jingsumar. But unfortunately, Mary died of tuberculosis. Bad ka long kaba sngewsih ba ka Mary ka ïap na ka jingpang TB. She was only 16. Ka dang dap tang 16 snem ka arta. Missionary life is not easy. Ka kam missionary kam dei kaba suk. I could not find a better picture to show you. Ngam ïoh ïa ka dur kaba kham itynnad ban pyni ïa phi. Today, if you go to Andrews University, Lada phi leit sha Andrews University, you have the church. Ka don ka ïingmane. In front of it, Ha khmat jong ka ïingmane, you have the beautiful sculpture ka don ka jingoh dur kaba itynnad of J. N. Andrews, jong J. N. Andrews, Charles, jong Charles, and Mary. Bad jong ka Mary. And next, there's a space. Ha kata ka don sa ka jaka kaba kynnoh. And I occupy that space. Bad nga don ha kata ka jaka ba ïeng. That is supposed to be the space for his wife. Kata ka jaka ka dei ban dei ka jaka ba dei ban don i lok jong J. N. Andrews. Andrews University Ha Andrews University was called as Emmanuel Missionary College. La khot ïa ka ka Emmanuel Missionary College. But because of what J. N. Andrews did for mission, Na ka bynta kaei kaba u J. N. Andrews u leh na ka bynta ka mission, it was renamed as Andrews University in 1960. La pynkylla ïa ka kyrteng jong ka sha ka Andrews University ha u snem 1960. After all is said and done, Hadien ba kiei kiei ba la ong ba la leh, God needs everyone. U Blei u khot ïa ngi baroh. Young and old, Kiba samla, the families, ïa ka longïing longsem, especially young people. Khamtam ïa ki samla. The harvest is ready. Ka jingoit ka ap. But the laborers are few. Hynrei ki nongtrei ka khyndiat. That's what the Bible says. Kata kaei kaba ka Baibl. God needs the 10 million young Adventists. U Blei u donkam ïa ki 10 million ki samla. God needs the 1,500 young Adventists here in this conference. U Blei u donkam ïa ki 1,500 ngut ki samla jong ka KJC. Are you willing? Hato ngi ïa long kiba kloi? You have come here with youth convention. Ki la wan sha kane ka youth convention. Why? Balei? To make friends. Hato tang ban ïakynduh paralok? It's a good thing. To ka long kaba bha. Please make friends. Sngewbha phin ïadei paralok. Are you here to find life partners? Hato phi wan hangne tang ban wad ïa ita i life? It's a good thing. Iba ïeit jong phi ba phin ïa im baroh shi katta, ka long kaba bha. And I hope some marriages will take place because of this youth convention. Bad nga ngeit skhem ba ka sa don ki jingïathoh shongkhurim na ka bynta jong kane ka youth convention. But the most important reason Hynrei ka daw kaba kongsan tam na kita baroh, for your presence here ka jingdon jong phi hangne, is for mission. Ka dei ban long na ka bynta ka mission. The Seventh Adventist Church is selected by God for mission. Ïa ka balang Seventh Day Adventist la jied da U Blei na ka bynta ka kam kaba khraw, mission. Ka kam mission kaba khraw. Are you willing to participate? Hato phi la kloi lane phi mon sngewbha ban shim bynta? As I close, all the church leaders, Katba nga pynkut, baroh ki nongïalam ha ka balang, parents, ki longpa longkmie, all the folks, kiba la tymmen, are you willing to support the young people? Hato phi la kloi ban kyrshan lang ïa ki samla jong phi? With all that you have, Bad baroh kaba phi don, if you're willing, lada phi long kiba mon sngewbha, I want you all to stand up. Nga kwah ïa phi ban ïeng. Are you willing Hato phi mon sngewbha to send the young people, ban phah ïa ki khun jong phi, support them by any means? Ban ïa kyrshan ïa ki da ki lad ki liang baroh ki don. God bless you, parents. U Blei un kyrkhu ïa phi ki longkpa. All the church leaders. Ïa phi ki longkmie bad ki nongïalam balang baroh. Thank you for your commitment for the service of the church. Nga ai khublei ïa phi na ka bynta ka jingkitkhlieh jong phi ban kyrshan ïa ka balang. Even if you cannot go because you are tight at home with works. Wat lada phim lah ban leit na ka daw jong ka jingbun kam ha ka ïing ka sem jong phi. You can encourage them. Phi lah ban ai mynsiem ïa ki. Pray for them every day. Ban duwai na ka bynta jong ki man ka sngi. Support them financially. Kyrshan ïa ki da ka spah ka phew jong phi. What about the young people? Ka kumno pat ïa ki samla? Is there anyone here who wants to say, "I want to be a missionary somewhere"? Don na pdeng jong phi ki samla kiba ong nga kwah ban leit kum ka missionary, u missionary ha kano kano jaka kaba U Blei u phah ïa nga? The 1000 MM did not ask me to make this call. Hooid, kane ka 1000 Missionary Movement India kam shym la phah ïa nga ban khot ïa kane. But I want to do this Hynrei nga kwah ban leh kata from my side. Na ka bynta jong nga. Is there a young man, a young woman who wants to give 1 year of service in the 1000 Missionary Movement? Hato don na pdeng jong phi ki samla kiba kwah ban ai ka snem jong phi, shi snem na ka bynta ka kam missionary? Please stand. Sngewbha ïeng. If you're willing, 1 year. Lada phi Just 1 year. don ïa ka mon sngewbha tang shi snem. God bless. God bless you. 1 year for Jesus. Shi snem na ka bynta U Jisu. And the rest of your life, Bad baroh ka jingim jong phi, you can still serve God. Phi dang lah ban shakri U Blei. As a missionary, just 1 year. Tang kum u missionary tang shisnem. God bless you. Is there anyone? Dang don shuh mano mano? Anyone else? Mano mano dang don shuh? God bless you. U Blei un kyrkhu ïa phi. God bless you. U Blei un kyrkhu ïa phi. And the rest of us, Bad kiba tam na ngi, we may not go as missionaries. Ngim lah ban leit kum ki missionary. Missionaries at home. Phi lah ban long ki missionary ha ki ïing jong phi. Wherever you are. Ha kano kano jaka phi don. And if you're willing Lada phi mon sngewbha to be a home missionary, ban long ki missionary ha ïing. And I want you to stand also. Nga kwah ïa phi ruh phin ïeng. As a way of commitment to God. Kum ka dak ba phi la aiti shisha sha U Blei. Thank you so much. Nga ai khublei ïa phi baroh. Can you imagine? Phi lah ban mutdur? How many of us are here? Katno ngut na pdeng jong ngi ngi don hangne? Thousand? 1000 lehse? If all of us become missionaries, Lada ngi baroh ngi kylla long ki missionary, what will happen to Meghalaya? Kan jia aïu ïa ka Meghalaya? Meghalaya, we have only about 7,000 members. Am I right? Hapoh KJC ngi don tang kumba 7,000 ki dkhot balang. Very small membership. Tang khyndiat eh ki dkhot balang. But we can do better than that. Ngi lah ban leh kham bha ïa kata. It's my prayer. Kane ka jingduwai jong nga. That we become more missionary minded. Ba ngin long, ba ngin don ïa ka pyrkhat pyrthei kum ki missionary. Being missionary is the lifestyle. Ban long ki missionary ka dei ban long ka rukom im jong ngi baroh shi jingim. Your lifestyle. Ka jingim jong phi. The way you live. Ka rukom im jong phi. The way you talk. Ka rukom kren jong phi. The way you dress. Ka rukom riam jong phi. It's a lifestyle. Ka dei ban long ka rukom im jong phi. May God bless us. To ai U Blei un kyrkhu ïa ngi. Let me pray. To ngan duwai. Father in heaven, Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, we stand before you. Ngi ïeng hangne ha khmat jong me. I pray for these parents Nga duwai na ka bynta ki long kpa long kmie who are ready to send their children for missionary work. Kiba la long, kiba la mon sngewbha ban phah ïa ki khun na ka bynta ka kam missionary. I thank you for our church leaders Nga ainguh ïa phi na ka bynta ki nongïalam jong ka balang who are willing to support these young people kiba mon sngewbha ban kyrshan ïa ki samla to come up with projects. Ban wan bad ki jingpyrkhat kiba bun. And all of us, the rest, Bad baroh na pdeng jong ngi who are willing kiba mon sngewbha to be home missionaries. Ban long ki missionary ha ïing la jong. And especially Bad khamtam shuh shuh these young people ïa ki samla kiba la ïeng who have decided to give 1 year kiba shim ïa ka rai ban ai sha me shisnem for missionary work. Na ka bynta ka kam missionary. May you bless them. To kyrkhu ïa ki. Bless each one of us. Kyrkhu ïa iwei pa iwei na ngi. Thank you for your presence Nga ainguh ïa me na ka bynta ka jingdon jong me hangne today. Mynta ka sngi. In Jesus' name. Ha ka kyrteng jong U Jisu. Amen. Amen. Thank you so much. Khublei ïa phi baroh. Tonight, Mynta ka miet, my last message, ka khubor ba khadduh jong nga, mainly for young people. Ka dei tang na ka bynta ki samla. What are the hindrances? What are the hindrances, obstacles Kino ki jingpynkiang for young people kiba dei na ka bynta ki samla to live a fruitful Christian life? Ba phi lah ban im ka jingim kaba seisoh. So that you can be active in mission. Khnang ba phi lah ban long kiba myntoi ha ka mission. The title of the message is Ka kyrteng jong ka khubor ka dei, How can an Adventist young person Kumno ba ka Adventist, lane u Adventist ba dang samla, remain Adventist kin ïaid sah ki Adventist in a non-Adventist world? Ha ka pyrthei kaba ym dei Adventist. We'll see you at 6:30. Ngin sa ïakynduh shibit 6:30. Especially those who are non-Adventists. Khamtam kito ba ym dei Adventist. Thank you so much for coming. Nga ai khublei ïa phi ba phi wan. We all are the same. We all are same in the sight of God. Ngi long kijuh ha khmat jong U Blei. Adventist, non-Adventist, Da phi long Adventist ne phim dei Adventist, doesn't matter. Kam pher. We all are the children of God. Ngi dei ki khun jong U Blei. Thank you for coming. Khublei shibun ba phi ïa wan. Ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta kato ka khubor kaba khot ïa ngi lang baroh sha ka jingshakri ïa U Blei ha ka mission ka jong u. Thank you so much, Doctor, for the inspiring message that you have shared with us this afternoon. May the Lord continue to bless you as you serve the Lord and as you train many young people to serve Him. And may the Lord bless your family and your mission. Shuwa ba ngin pynwai ïa kane ka jingïaseng ka jong ngi ha kane ka nohphai sngi, hooid nga sngewthuh ka por ka la long kaba jlan, Bad ngi la thngan hynrei sngewbha ïa shah bad nga nga don katto katne tylli ki jingpynbna. Kaba nyngkong, ka jingkynshew kaba ngi la ïoh lum mynta ka sngi ha ka Sabbath School, ngi la ïoh lum 15,063 tyngka. Bad ha ka jingïaseng Divine Service ne ka jingïaseng ïathuhkhana, ka mission offering, ngi la ïoh lum 31,120 tyngka. Bad na ka bynta ka jingïaseng ïalap, ka fund na ka bynta ka jingïaseng ïalap jong ka seng samla, 32,717 tyngka. Kumta ka jingïoh lum mynta ka sngi baroh ka long 78,900 tyngka. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh ki para bangeit katba phi shakri ïa u lyngba ki jingai ki jong phi. Nga shu kwah ban phla ïa kane kawei ka jingphla, ngam shu lah ban da shu ïaid lait ïa kane. Mynnin katba ngi ïa don ïa ka election hangne hapoh kane ka dara, bad la jied ïa ka nomination committee bad ki la ïa don ha kawei ka kamra, ma ngi ngim tip haei ki ïa don. Bad ngi ngi don la ka jong ka program ban ai test ne ban thoh ïa ka Bible quiz hangne hapoh dara. Ma nga bad i president jong ngi, i Pastor Albert Skambon, ngi la shong hangne hajrong. Hadien katto katne minit, la wan iwei i para nongtrei bad i la tan ïa nga na kti namar ba nga dei vice president jong kane ka seng. Te nga pyrkhat ba ka dei ka kam kaba nga hap ban leit shano re shano, hynrei i la ïalam ïa nga ha kawei ka kamra. Bad ynda nga la rung ha kata ka kamra, ki don ki nomination member, ki member jong ka nomination committee. Bad ki la ong la jied ïa phi kum u president. Mar shen ong ïa kane, nga la long kum u John mynne. Nga la khñiuh nalor ba nga la ïong lypa, nga la thang ïong bha. Bad ngam sngewlah ban kit ïa kane ka kam. Bad nga la kyrpad ïa ka nomination committee ba kin sngewbha ban pynlait ïa nga. Hynrei la don kiba ong na pdeng ki member ba ngim shym la jied ïa phi, ngi la duwai shuwa ba ka kyrteng jong phi kan mih. Bad da kane ka jingong ki la ong sngewbha ban shong, bad nga la shong hangta katba nang ïaid. Ka committee ki la jied ïa kiwei ki dkhot. Bad nga la ïohi shisha ba ki dkhot kiba la long, ki dkhot ban long ka AC kaba thymmai jong kane ka seng, ki la long shisha ki samla bad kiba lah ban pynïaid ïa kane ka kam da ka jingïarap ka jong phi. Hadien kata, ynda la miet la pynithuh ïa ngi kum ki nongïalam kiba thymmai, i Pastor A. Sokrat i la ïeng hangne bad i la ong ïa ngi kiba don hangne, ïa kine baroh khoit kim long ei ei, ki long kum u Presbyterian uba par ha khyndew khlem ka jingkyrshan. Ka la ai mynsiem ïa nga, ka la pynkynmaw ïa nga ïa kane. Ïa ong im long ei ei, hawa kine u president um long ei ei, secretary, treasurer bad kine baroh kim long ei ei, ki long kum ki Presbyterian kiba shu par ha khyndew. Hynrei nyngkong hooid ka jingkyrshan ka jong U Blei ngi donkam eh ïa kata. Bad kaba nalor kata, nalor U Blei ym don ngi lah ban kyrshan. Hynrei shuwa kata ngi donkam ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Ka jingkyrshan jong phi baroh ki dkhot jong ka balang bad khamtam ki samla jong ka balang. Te ka jingkyrpad jong nga kum u nongïalam uba thymmai jong kane ka seng ka long ba phin sngewbha ban kyrshan ïa ka seng samla. Kyrshan ïa ki kumba phi la ju kyrshan ïa kine ki sngi ki snem kiba leit noh. Bad khnang ba kane ka seng kan ïaid shakhmat. Mynta katba nang mih ki sngi ki snem ka nang eh ban bah ïa ka kam namar ki briew ki nang bun. Bad ka baroh khoit ki la pher. Te sngewbha ban kyrshan ïa ngi lyngba ka jingduwai jong phi bad kumta ter ter. Bad lyngba kane ka jingkyrshan nga kwah ban pynsngew sha phi ki para bangeit ba ha ka bun ki snem kiba la leit, la don lypa ki balang kiba la ong ngi kloi ban pdiang ïa ka jingïaseng samla kaba ngi wan. Hynrei naduh kine ki khyndiat snem ki para bangeit kim shym nud shuh ban pdiang ïa ki jingïaseng. Te nga kyrpad ïa ki nongïalam jong ka balang, sngewbha ban pyrkhat ïa kane bad ba phin sngewbha ban pdiang ïa ka jingïaseng. Kino kino kiba la kloi ban pdiang ïa ka jingïaseng na ka bynta u snem u ban wan, sngewbha ban phone ïa nga lane ban ïakynduh ïa nga. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh. Khlem da pynslem shuh ban pynbud ïa kato ka khubor kaba sngewtynnat kaba la wan na ka khet ka jingisynei ka jong U Blei. Ngin ïa phai sha ki kot jingrwai, ka namba kaba 34 na kine ki kot lyngkhuh bad ka namba kaba 531 na ki kot jingrwai jong ngi. Bad hadien jong kane ka jingrwai, i Pastor S. Nyuta in kyrkhu pynwai. Ngin rwai dkhot kaba nyngkong, kaba lai bad ba saw. Nyngkong, lai, san. Phi ki shipai Khristan to ïeng seh da bha bha. To shah ka thma bad wat bteng shuwa ban lap ka jingduh. Ïa nongshuktuh ngin ïeng baroh, da bor baroh ngin seng. Jingngeit dei ka jingjop na thoh ban jop ïa ka pyrthei. Jingngeit dei ka jingjop, jingngeit dei ka jingjop, ka jingngeit dei ka jingjop ban jop ïa ka pyrthei. Man la ka jong nga shu ngi shem kiba la ren ki bha. Kumta la la ki ïing ki sem shaphrang ngin tur sha thma. Ka jinglakhlieh ka jingpynim ngin phong ha la ki khlieh. Ka khyndew hi kan kheiñ u triem da ri sabat ki sngi. Jingngeit dei ka jingjop, jingngeit dei ka jingjop, jingngeit dei ka jingjop ban jop ïa ka pyrthei. Ha u ba jop ïa u nongshun, ïainguh ba lih un ap. Kyrteng jong u un sa biang bun ha khmat angel kyrnang. Shaphrang la dohnud nga sngewbun, bad jingïeit bymman briew. Ngin beh noh phai hi paid nongshun da kyrteng Nongpynim. Jingngeit dei ka jingjop, jingngeit dei ka jingjop, ka jingngeit dei ka jingjop ban jop ïa ka pyrthei. Khublei Trai ïa ki jingkyrkhu baroh. Khublei ïa u Mynsiem Bakhuid jong me uba la don ryngkat lem bad ngi. Me la kren, me la pynkhih, bad me la hikai, bad me la khot ïa ngi Trai. To ai ba iwei pa iwei na pdeng jong ngi ngin leit da ki jingkyrkhu kiba la dap shlei. Ha kaba wai na ka jong ka jingshakri. To ai ba ka jingai ei ka jong u Jisu Khrist, ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa, ka jingpynshah bor ka jong u Mynsiem Bakhuid, ba kin ïa lai ki jinglong Blei ha uwei, kin long ryngkat lem bad ngi naduh mynta sha ki bymjukut ruh. Amen. Kane ka dei ka jingkyrpad na ka liang jong ka seng ba ki para bangeit baroh khoit kiba la wan sha ka jingïaseng, ngi la pynkhreh ka bam na ka bynta ka jong phi ruh. Sngewbha wan leit phai khlem da shim bynta ha ka jingbam. Ka jingbam ka dei ha katei ka building, sha ka building school kaba dei sha jrong. Sngewbha ban ïaid shatei bad ka ngin la pynkhreh ka jingbam na ka bynta ka jong phi. Bad shibit ynda la dep ïa ka jingbam ngin don ruh ïa ka AY ban shim na ka Balang Nongmynsong, te kito ki para bangeit kiba dang lah ban ïa ap, ki dang lah ban ïa ap. Bad nga kyrpad ruh ïa ki dkhot jong ka EC jong ka Khasi Jaintia Adventist Youth Federation kaba thymmai. Ynda ngi la dep ban bam ïa ki jingbam jong ngi, sngewbha ba ngin ïalum ha kiwei ne ban wan ha kane ka dara, ngi don ïa ka jingïalang kaba lyngkot. Khublei shibun.